Salm u ong, to rwai ïa U Trai ki jingrwai bathymmai. To rwai ïa U Trai bad to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u. Ka daw kaba u nongrwai Salm u kyntu ïa lade bad ïa kiwei ruh ba kin rwai ki jingrwai bathymmai bad ban kyrkhu ïa ka kyrteng jong u. U ong naba u long uba khraw bad uba dei ïaroh eh. Nangta u ong shuh shuh, to pynbna man la ka sngi ïa ka jingpynim jong u. Ma ngi don ha kane ka step ruh ban rwai ïa ka jingrwai bathymmai sha U Trai. Ngi don ha kane ka step ruh ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Namar ngim don kyntien da kumwei pat ban ong khublei Trai ïa ki jingleh babha ki jong me. Ïa ka dor kaba me siew halor jong ka diengphna ban pynim ïa nga. Ki jingkyrkhu kiba man ka sngi kiba me kyrkhu ha ki liang baroh. Hynrei tang ba ngin theh la ki dohnud ïa kaban ïaroh ïa U Trai. Ngi leit ban rwai lang ka jingrwai kaba ong rwai jingrwai bathymmai. Sing a new song. Thap lang ïa ki kti ïa kane ka step. Ngan rwai jingrwai bathymmai. Ngan risa jam ban ïa mynshuwa. Ai pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Yeah. Oh, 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 oh. Yeah. U don ka jaka ïa u ngin ïashem ha jingdon jong u ïa ki la pynkylla. Don jingsawa. Don jingsawa. Nga sngew kylleng sawdong. Jingpane ka kiew. Pynrkit rwai ja. Ngan rwai jingrwai bathymmai. Ngan risa jam ban ïa mynshuwa. Ai pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Dei jingrwai ïaroh. Jingrwai jong kiba la siewspah. Ai pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Ym shuh kumjuh. Ym shuh kumjuh. Kynjri jong nga la weng. Jinglaitluid U Jisu. Bor ban pynim. Don ka kyrteng. Don ka kyrteng. Halor ki kyrteng. Jinglaitluid U Jisu. Pyrta kyrteng jong u. Ngan rwai jingrwai bathymmai. Ngan risa jam ban ïa mynshuwa. Ai pyrthei kan rwai. Ai pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Dei jingrwai ïaroh. Jingrwai jong kiba la siewspah. Ai pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Ngin rwai biang, don ka jaka. Oh, don ka jaka. Ïa u ngin ïashem ha jingdon jong u. Ïa ngi la pynkylla. Don jingsawa. Nga sngew kylleng sawdong. Jingpane ka kiew. Ba bynriew kin rwai ja. Ngan rwai jingrwai bathymmai. Oh, ngan risa jam ïa mynshuwa. Ai pyrthei kan rwai. Ai pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Dei jingrwai ïaroh. Jingrwai jong kiba la siewspah. Ai pyrthei kan rwai. Pyrthei kan rwai. Ym shuh kumjuh. Ym shuh kumjuh. Kynjri jong nga la weng. Jinglaitluid U Jisu. Bor. Jinglaitluid U Jisu, pyrta kyrteng jong u. Ngan rwai jingrwai bathymmai. Ngan sa jam mynta mynshuwa. Ai pyrthei kan rwai, ai pyrthei kan rwai, pyrthei kan rwai. Dei jingrwai ïaroh, jingrwai jong ki ba la siewspah. Ai pyrthei kan rwai, pyrthei kan rwai. Haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. Sa shisien, haleluya, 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 haleluya. Ngan rwai jingrwai bathymmai. Oh, ngan sa jam mynta mynshuwa. Ai pyrthei kan rwai, pyrthei kan rwai. Dei jingrwai ïaroh, jingrwai jong ki ba la siewspah. Ai pyrthei kan rwai, pyrthei kan rwai. Ngan rwai jingrwai bathymmai. Oh, ngan sa jam mynta mynshuwa. Ai pyrthei kan rwai, ai pyrthei kan rwai, pyrthei kan rwai. Dei jingrwai ïaroh, jingrwai jong ki ba la siewspah. Ai pyrthei kan rwai, pyrthei kan rwai. Ngin ïaroh lang ïa u Trai, ngin ïaroh bymjukut. Oh, ngin ïai rwai, ngin pyrta sha u Syiem ka bymjukut. Ngin ïaroh bad pynbna ïa jingkhraw ka mut jong u baroh ki sngi jong ngi. Oh, ngin ïaroh kyrteng U Jisu, ngin kyntiew ïa u. U Nongpynim, u Nongpynim, Nongsiewspah, U Trai halor baroh. Ngin rwai jam, ngin ïaroh lang ïa u. Ngin ïaroh lang ïa u. Trai, ngin ïaroh. Trai, ngin ïaroh bymjukut. Ngin ïai rwai, ngin pyrta sha u Syiem ka bymjukut. Ngin ïaroh bad pynbna ïa jingkhraw ka mut jong u baroh ki sngi jong ngi. Bneng bad pyrthei, bneng bad pyrthei kin lehkmen, jingthaw baroh kin rwai. Namar Trai, namar Trai don bor synshar ha ka pyrthei baroh. Oh, ngin ïaroh, ngin ïaroh lang ïa u. Oh, da shisha Trai, Trai, ngin ïaroh bymjukut. Ngin ïaroh, ngin pyrta sha u Syiem ka bymjukut. Ngin ïaroh bad pynbna ïa ka mut jong u baroh ki sngi jong ngi. Oh, da shisha. Haduh ka jingsep jong ka kyrteng U Trai long kaba dei ban ïaroh. Naduh ba dang mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka kyrteng U Trai long kaba dei ban ïaroh. Naduh ba dang mih, naduh ba dang mih ka sngi haduh ka jingsep jong ka kyrteng U Trai long kaba dei ban ïaroh. Ngin ïai rwai, ngin pyrta sha u syiem ka bymjukut, ngin ïaroh bad pynbna ïa ka paw ka bor jong u. Ngin ïai rwai, ngin pyrta sha u syiem ka bymjukut, ngin ïaroh bad pynbna ïa jingkhraw ka bor jong u baroh ki sngi jong ngi, baroh ki sngi, baroh ki sngi jong ngi, baroh ki sngi, baroh ki sngi jong ngi. Haleluya. Haleluya. Oh yes, Lord, haleluya. Trai, ngi ïaroh ïa me, Trai. Oh, ngin pynkhraw kyrteng ka jong me. Oh, ngin riewsait jam palat ban ïa kaba mynshuwa, ko Trai. Ai ba ka pyrthei baroh kan rwai. Ai ba ki jingthaw baroh kin ïaroh ïa me, ko Trai. Oh, haleluya. Oh, namar ngim long shuh kumjuh. Ngim long shuh kumjuh, Trai. Namar ïa ngi la pynkylla. Ngim long shuh kumjuh, Trai. Namar ki kynjri baroh la weng noh. Ngi la long ki jingthaw kiba thymmai, ko Trai. Oh, ngin ïa ïaroh ïa me. Ngin ïa pynkhraw kyrteng ka jong me, ko Trai. Oh, naduh ba mih ka sngi haduh kaba sep jong ka, ko Trai, ka kyrteng jong me ka long ba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Me long ba dei hok, ko Trai. Oh yes, Lord. Hallelujah. Oh, da shisha Trai ngi ïaroh ïa me. Oh, ngi ïaroh ïa me, Trai. Da kawei ka sur ngi wan ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me. Da kawei ka sur ngi wan ban mane ïa me. Oh, me long uba dei, me long uba dei, me long uba dei. Me long uba dei, ko Trai. Me long tang ma me hi. U Blei halor jong ki blei baroh. Jisu, ngi wan ban kyntiew ïa me. Haleluya. Oh, ngi wan ban pynbna ïa ka jingkhraw ka bor jong me. Ong, katba nga dang ring bad pynhiar mynsiem, katba dang sah ka jinglong jong nga, ngan ïaroh ïa me. A Blei, ngi ruh ngi don ha kane ka jaka, A Blei, ba ngi man thait ïa ka ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me, ko Trai. Ha ki por baroh ban kyntiew bad ban rah ïa ka kyrteng ka jong me, ko Trai, kaba long halor jong ki kyrteng baroh. Haleluya. Jisu. Oh, me long Blei jong nga. Haleluya. Ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 8, hangto ka ïathuh ïa ngi. Ka ong, Uba Khuid, Uba Khuid, U Trai U Blei uba don bor baroh, uta uba ju long, bad uta uba long, bad uta uban sa wan. Une U Blei uba ngi mane kein, u long uba khuid. Ki angel bad ki riewkhuid ki mane ïa u. Kita ki pateng bynriew baroh kiba la leit noh naduh ka Old Testament, kita ki pateng bynriew kiba la leit noh, kiba ngim pat shym la kynduh ïa ki, haba ki la mad ïa une u Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, haba ki la buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, mynta ki dang rwai, Bakhuid, bakhuid long U Trai, U Blei halor baroh. Wat kita ki ban sangeh ruh, ngim pat tip katno ngut ki ban sangeh lyngba ka jingïalap jong ngi, ngim pat tip katno ngut ki ban sangeh lyngba ka jingïasyllok jong ngi. Hynrei kita kita kiban sangeh ruh kin ïoh bynta lang ban rwai ïa une u bakhuid jong ka bneng. Haleluia. Oh yes, Lord. Haleluia. Ki hajar pateng bynriew ki dap khrup ban mane, ban rwai jingrwai ïaroh ïa u Khun Lamprok. Bad baroh kiba la leit noh bad kiban sangeh kin rwai jingrwai ïaroh ïa u Khun Lamprok. Me long ba hajrong tam, me long uba khraw tam, me long Trai halor baroh. Ki kher bad jingsynshar, ki bor bad ki kyrdan, me long Trai halor baroh. Angel ki pyrta bakhuid, ki jingthaw ki rwai bakhuid, me long ba kyntiew bakhuid, bakhuid men ïai long. Lada phi la ïoh map bad ïoh jingsiewspah, rwai ïaroh junom ïa u Khun Lamprok. Lada phi la ïoh map, lada phi la ïoh lait bad shakri ïa u, rwai ïaroh junom ïa u Khun Lamprok. Ngin rwai ïaroh bymjukut bad amen. Angel ki pyrta bakhuid, ki jingthaw ki rwai bakhuid, me long ba kyntiew bakhuid, bakhuid men ïai long. Oh, sngap bynriew ki rwai, sngap bynriew ki rwai bakhuid, sha u Syiem ki syiem bakhuid, junom men ïai long bakhuid, bakhuid men ïai long. Oh, me long ba jrong tam, me long ba jrong tam, me long uba khraw tam, me long u Trai halor baroh. Ki kher bad jingsynshar, ki bor bad ki kyrdan, me long u Trai halor baroh. Ngin rwai, me long, me long ba jrong tam, me long uba khraw tam, me long u Trai halor baroh. Ki kher, ki kher bad jingsynshar, ki bor bad ki kyrdan, me long u Trai halor baroh. Angel ki pyrta bakhuid, ki jingthaw ki rwai bakhuid, me long ba kyntiew bakhuid, ka kyrteng ba ha jrongdar. Jisu, ka bor, ka jingsynshar, ki long ki jong me kein ko Trai. O, ngi wan ban mar ïa me Trai. O, ngi wan ban mar ïa me. Ryngkat bad ki riewkhuid, ryngkat bad ki angel ngi wan ban rwai bakhuid, bakhuid long U Trai. O, bakhuid me long kein ko Trai. Shuria la ramayande, shuria la rabasede karia la ramayonde. Oh, yes, Lord. Me long U Blei jong nga. Oh, yes, Lord. Oh, da shisha Trai. Oh, ngin bteng ïa ban kyntiew la ki sur ïa ka ban mar ïa U Trai. Kyntiew ïa la ki sur ban mar ïa U Trai. Mane ïa u ha ka jingshemphang, mane ïa u ha ka mynsiem. Oh, kren ha ka jingshemphang, kren ha u mynsiem. Oh, pyllait lut ïa lade kane ka khyllipmat ban mane ïa une u Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai. U bakhuid tam jong ka bneng. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Ïa la rabashir, ïa la rabaya. Oh, yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, rima shiria la ramayande. Oh, yes, Lord. Bakhuid, bakhuid long U Trai Blei badonbor. Khun langbrot ba dei, khun langbrot ba dei, me long bakhuid. Bakhuid long U Trai Blei badonbor. Khun langbrot ba dei, khun langbrot ba dei, me long bakhuid. Bakhuid long U Trai Blei badonbor. Khun langbrot ba dei, khun langbrot ba dei. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namar Trai Blei ba synshar. Hallelujah. Hallelujah. Trai U Blei badonbor synshar. Hallelujah. Ngin rwai shisha ym tang na ka shyntur jong ngi hynrei naduh ka dohnud. Ngin ong bakhuid, bakhuid long U Trai Blei, Khun langbrot jong U Blei. Haleluia. Bakhuid, bakhuid long U Trai Blei badon bor. Khun langbrot ba dei, Khun langbrot ba dei, me long bakhuid, bakhuid long U Trai Blei badon bor. Khun langbrot ba dei, Khun langbrot ba dei, me long bakhuid. O me long bakhuid, bakhuid long U Trai Blei badon bor. Khun langbrot ba dei, Khun langbrot ba dei. Amen. Khun langbrot ba dei, Khun langbrot ba dei. Amen. Oh yes, Lord, hallelujah. Oh, hallelujah, Trai, hallelujah. Hallelujah, Jesus, hallelujah. Oh, ya la ramashi, ya la ramakuri, ya la ramashak. Oh, rimashande, ya la ramakuri, ya la ramashande, ya la ramashande. Oh, rimashi, ya la ramashande, ya la ramashande, ya la ramashande. Oh, rimashande, ya la ramashande, ya la ramayande. Oh, ya la ramashande, ya la ramashande, ya la ramashande, ya la ramashande. Oh, rimashidi, ya la ramashande, ya la ramashande, ya la ramashande. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Ah, Blei jong nga, ngi wan ban mane ïa ka jingkhuid ka jong me kane ka step jong kane ka sngi, Trai. Ngi wan ban mane ïa ka jingkhuid ka jong me, Trai. Ngi wan ban mane ïa ka jingkhuid ka jong me. Ngi wan ban mane ïa me, bad tang ïa me hi, ko Pa ba ïeit jong nga. Hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Khun langbrot ba dei. Ruba shande ya la raba kuri ya la rama shande ya la rama shande. A Blei jong nga, wan ban ainguh ïa me, ko Trai. Wan ban ainguh ïa me, ko Pa ba ïeit jong nga. Hallelujah. Oh, raba kuri ya la rama shande ya la rama shande ya la rama yande. Jisu, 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 Jisu. Oh, Blei jong nga, Blei jong nga, Blei jong nga, Blei jong nga, Blei jong nga. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, raba shande ya la raba shande. Hallelujah. Oh, raba shande ya la raba shande. Oh, riba shande ya la raba shande. Oh, Khun langbrot ba dei. Khun langbrot ba dei me, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ka ktien jong U Blei ka ong. Ka ong ba kam lah ba ka snam jong ki mrad, ka snam jong ki masi lynraw, jong ki langbrot, jong ki lyngdkhur ban kit noh ïa ka pop jong u briew. Hynrei ngi tip dei tang kawei kaba lah, kata ka long U Jisu Khrist halor jong ka diengphna. Na kata ka daw ngi rwai Khun langbrot. Testament Barim ki wan ban kñia ïa ki khun langbrot kiba ngi lah ban ïohi da ka khmat ka jong ngi. Ki wanrah ïa kita ki mrad ki masi lynraw ban kñia haba ki leh pop ha khmat jong U Blei. Khnang ba ïa ki pop jong ki yn cover noh, yn tap noh. Hynrei kane ka snam jong u khun langbrot ba dei ba long U Jisu Khrist, ym tang ba ka tap ïa ki pop jong ngi, hynrei ka da sait khuid ïa ki pop jong ngi, kham lieh ban ïa ka ïor. Dei tang uta uba khuid uba lah ban pynkhuid ïa ngi. Dei tang uta uba khlem pop uba lah ban kit noh ïa ka pop ka jong u briew. Na kata ka daw u Pilat um shym la shem ïa kano kano ka daw ka jingbakla ha U Jisu Khrist. Um shym la shem kano kano ka pop lane ka jingbymhok ha u, hynrei la shah kynnoh pop na ka bynta jong ngi. Namar ba u ïeit ïa ngi, u kwah ban sait lut ïa ki pop, ïa ki jingpalat jong ngi. Bad kita kiba la ïoh sait ïa ki pop kin ïoh bynta ban sakhi ïa une u khun langbrot ba dei ban rwai bakhuid bakhuid long U Trai U Blei halor baroh. Para bangeit ba ïeit, hashwa ba ngan shong ha kane ka khyllipmat, hashwa ba ngin shong kum ka Restoration Singers, hashwa ba ngin shong ha ki jaka shong, kaei kaba nga kwah ban ong ka long ha kane ka khyllipmat, lada don na pdeng jong phi, phi don ryngkat bad ki pop, wat pyrshang ban sait lane wat pyrshang ban tap hi, ban tep hi, ban buhrieh hi da lade. Hynrei kaei kaba phi dei ban leh ka long wan ha ki kjat jong U Jisu ban ong, Trai, sait ïa ki pop jong nga, kham lieh ïa ka ïor. U dang long uba ïaineh ban map ïa ki pop jong phi lada phi phla, ong ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ba une U Blei ba ngi mane u long bakhuid tam, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid ka jong me Trai. Ai nguh ïa me ha kane ka step jong kane ka sngi kaba me wan jngoh kyrpang katba ngi nang ïaroh bad katba ngi nang mane ïa me keiñ ko Trai. Me rah ïa ngi sha ka khet ka jong me keiñ ko Trai. Ngi ai nguh ïa me keiñ ko Trai. Ngi duwai ïa kaba men ïoh kynti ruh ïa ka por ba dang sah jong ka jingshakri ka jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai bad ngi pan. Amen. Amen. Ngi leit ban ai ka jingthap kti kaba jam, ka jingdon ryngkat jong U Trai ha kane ka khyllipmat. Haleluya. Phi lah ban shong, nga aiti pat ha i nongïalam ïa ka jingïaseng. Haleluya. Ngi la ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba khraw katba ngi dang ïaroh bad mane ïa U Trai. Nga kwah ban ong khublei shibun ki nongïalam ïa ka jingïaroh bad jingmane. Khamtam ha nga nga ïohsngew ba ka long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw katba ngi dang mane. Nga ïohsngew ba ka jingpynsleh ka jong U Trai ka wan ha ka dohnud ka jong nga, ha ka por ba ngi mane bad jar jar wan Mynsiem jong U Trai, wan ban pynsleh ïa nga bad nga sngew kumba nga la pynjah lut ka met baroh. Te nga la shu shong bad nga shu ainguh ïa U Trai, nga ong ainguh ïa me Trai na bynta Mynsiem Bakhuid jong me ba la wan ban pynsleh ïa nga. Khublei shibun ïa phi ka RS na bynta ka jingïalam ka jong phi, ïa ka jingïaroh jingmane, ka long shisha ka jingkyrkhu ïa nga, ka long shisha ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba ngeit, kiba don ha kane ka jaka bad kumjuh ruh kiba ïohsngew bad kiba ïohi lyngba kane ka YouTube. Te to ngin ai ka jingthap kti kaba jam na bynta ka RS. Te mynta ngi la poi pat sha kawei ka bynta, kata ka long ba ngi leit ban ai, ngi leit ban kyrkhu ïa U Trai, ngi leit ban mane ïa U Trai da ka jingai ka jong ngi kiba pher bapher. Ngi leit ban ai ka jingainguh, ngi leit ban ai kawei na ka shiphew, ka donation na bynta ka jingïaseng jingïalap, ka mission fund, khaw kham khaw mission. Bad lada don kino kino kiba kwah ban ai sngewbha ha kiwei kiwei pat ki bynta, phi lah ban ai ha kane ka por. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong na 2 ki Korinth ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 7, U Blei u sngewbha ïa kita kiba ai da ka dohnud kaba kmen, ym da kaba pynbor mano mano, hynrei phin ai da ka dohnud kaba kmen ka jong phi. Phi leit ban ai ban pynpaw ïa kaei ka jingkmen ka jong phi kaba U Blei u la kyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Te katba ngi nang wanlam ïa kine ki jingai, nga kyrpad ïa ki nongïalam ki jingrwai kin ïalam ïa kawei ka jingrwai. Bad nangta nga aiti sha i Deaconess S Kongsdir in pynkyntang ïa kine ki jingai ki jong ngi baroh. Te ha kane ka por ngi leit ban mane U Trai lyngba ki jingai. U Blei u ïeit ïa kita kiba mane ïa u da ka dohnud kaba kmen. Te ha kane ka por katba ngi nang mane ïa U Trai lyngba ki jingai kiba pher bapher, ngin leit ban rwai ïa ka jingrwai kaba ong Ancient of Days, Blei bymjukut. Blei bakhraw me long, Alpha bad Omega. Ngi mane ïa me. Me long U Blei, Blei bakhraw me long. O Blei bakhraw me long, Alpha bad Omega. Ngi mane me, ngi mane ïa me. Me long U Blei. Ngi dem ha khmat jong me, A Trai. Ngi kyntiew na kyrteng jong me. Ngi dem ha khmat jong me, A Trai. Ngi kyntiew na kyrteng jong me. Blei bymjukut, ym don kum ma me. Me long U Blei. Blei bakhraw me long. O Blei bakhraw me long, Alpha bad Omega. Ngi mane me, ngi mane ïa me. Me long U Blei. Ngi dem ha khmat jong me, A Trai. Ngi kyntiew na kyrteng jong me. Ngi dem ha khmat jong me, A Trai. Ngi kyntiew na kyrteng jong me. Blei bymjukut, ym don kum ma me. Me long U Blei. Blei bymjukut, Blei bymjukut, ym don kum ma me. Me long U Blei. To ngin duwai. A Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka step, ha kane ka kyrteng ka jong U Jisu, ban ainguh ïa me Trai na kane ka por kaba kordor kaba ngi lah ban ïa wan lang ha ka ïing ka jong me, ko Trai. Ka long kaba itynnad, ko Trai ba ïa Blei, ïa ngi kum kita ki khun jong me ïa ka ban ïa don lang kawei ban shakri ïa ka kyrteng ka jong me, ko Trai ba ïeit. Ngi ainguh ïa me Trai namar katba ngi dang ïaroh bad mane ïa ka kyrteng ka jong me, ngi sngew ba me don hapdeng jong ngi, ko Trai ba ïa Blei. Ngi ngeit Trai ba me ïaid sngewbha hapdeng jong ngi, ko Trai ba ïa Blei. Trai Jisu ba ïeit, ngi wan ban ainguh ïa me ha kane ka por, ko Trai ba ïa Blei. Trai, ngi wan ruh ha khmat jong me ha kane ka por da ka dohnud kaba sngewnguh ban pynpaw sha me, ko Trai ba ïeit, namar ki jingbha ki jingisynei ki jong me, ko Trai, bad ki jingkyrkhu ki jong me baroh ha ka jingim ka jong ngi, ko Trai ba ïa Blei. Trai ba ïeit, ngim shym la kyrduh ha kiei kiei ruh em, namar Trai ba ïeit, me long U Blei ka tyllong jong ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi, ko Trai ba ïeit jong nga. Bad ha kane ka por, ko Trai ba ïa Blei, ngi wan ban ainguh ïa me, ko Trai, shi bynta, ko Trai ba ïa Blei, na ka jingmane ka jong ngi, ko Trai ba ïeit, na ka jingkyrkhu ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Ngi wan, ko Trai, ha kane ka por ban wanrah sha me, ko Trai, kum ka dak ka jingmane ïa me, ko Trai. Bad nga duwai ha kane ka por na ka bynta kawei pa kawei ka jingai kaba ngi la wanrah sha ka ïing ka jong me ha kane ka step ko Trai bad Blei. Naduh ka jingai kawei na ka shiphew, me la ong ha ka ktien ka jong me ban wanrah ïa kawei na ka shiphew baroh sha ka ïing jingkynshew, nang ban long ka jingpam ha ka ïing jong me. Bad me la ong Trai, to tynjuh te ïa me ha kane, lada men plie noh ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng, kat ban theh noh ïa ka jingkyrkhu jong me haduh ban ym ñiam jaka shuh. Bad me la ong Trai ba men sneng noh ïa u nongbymduh baroh. Ngi ngeit ïa ka ktien ka jong me. Bad nga duwai ba baroh kita kiba la wanrah ïa kawei na ka shiphew sha ka ïing ka jong me ha kane ka step ko Trai bad Blei. Ai ko Trai ba ka jingkhang jong ka jingkyrkhu yn plie noh sha ki ko Trai. Kino kino ki buit ki plan ki skim ka jong u Soitan ban tuh ban lute ban khanglad baroh, ngi duh mak ha ka kyrteng u Jisu ba na Nasareth. Ka jingkyrkhu ka jong me kan long sha ki ko Trai. A Trai Jisu bad nga duwai ba kawei pa kawei ka jingai kaba la wanrah ko Trai, ka jingai jong ka jingainguh, ka jingai jong khaw kham khaw mission, ka jingai sha ka kam mission Trai, ka jingai ko Trai bad Blei kaba ngi ai ko Trai bad Blei na ka bynta ka jingïalap ko Trai bad Blei bad na ka bynta ka ïing mane. Kano kano ka jingai kaba ki khun jong me ki la wanrah ha kane ka step ko Trai bad Blei, ki ai sha me ko Trai, ki ai sha ka kam jong me ko Trai bad Blei. Bad Trai bad ka ktien jong me ka ong ko Trai, to ai to yn sa ai pat ha phi. Shisha Trai bad nga duwai ba iwei pa iwei kiba la wanrah sha ka ïing jong me ha kane ka step, la ka long ha kano kano ka bynta ka jingai ko Trai bad Blei, kin long kiba la kyrkhu noh ko Trai bad Blei, ïa kaba men ai pat sha ki laiphew, hynriewphew, shispah shah ko Trai. Bad kine ki jingai baroh kiba la wanrah, nga pynkyntang noh sha ka ïing ka jong me ko Trai. Kin long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka kam jong me. Kin long ko Trai kiba bit nam ban pyndonkam na ka bynta ka kam jong me ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai bad Blei ba ngi ïoh ïa kane ka lad ïa ka ban ai sha ka kam ka jong me ko Trai bad Blei. Ïarap ïa ngi Trai bad ba ngin ai sha me da ka dohnud kaba kmen, da ka dohnud kaba kylluid ko Trai. Namar kawei pa kawei ka jingai kaba ngi ai ko Trai bad Blei, ka don ka bainong ha lyndet jong ka ko Trai bad Blei. Ngi ai sha me ko Trai bad Blei da ka dohnud kaba kmen. Bad nga duwai, nga ngeit skhem Trai ba kawei pa kawei ka jingai kaba la wanrah ha kane ka step Trai, ka long kaba diang hun ha khmat jong me ko Trai. Ba ka jingkyrkhu ka jong me kan long ko Trai ha baroh kiba don bynta ha kane ka jingai. To kyrkhu pat ïa ki Trai bad shim ti ka por kaba dang sah baroh. Ha ka kyrteng u Jisu ngi duwai. Amen. Haleluya. Te mynta shuwa ba ngin poi sha ka bynta ban rung sha ki jingduwai ïasaid, ka don ka bynta kaba nga sngew ba ngi dei ban ainguh ïa U Trai, ngi iwei pa iwei baroh. Kata ka long ba ngin phla ïa kaei ka jingleh bha ka jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi, iwei pa iwei baroh. Haba ngi don katne ngut, nga ngeit skhem ba U Blei u la kyrkhu lane u la leh ei ei ha ka jingim ka jong ngi ha kane ka taïew ne u bnai. Ba ngin leit ban phla, ba ngin leit ban ainguh ïa U Trai na kaei kaei baroh ka jingleh ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Te nga kyrpad lada don mano mano, te nga khot sngewbha phin wan shane shakhmat ban ai ka jingphla kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi. Kaei ka jingkyrkhu kaba rit, la kaba khraw ne kaba rit ruh, hynrei ka long kaba bha ba phin phla ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi. Te nga kyrpad ïa baroh phin long la khreh, namar ba ka dei ïa phi ba phin ai ka jingphla ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Sngewbha ban map ïa nga, nga dei ka briew kaba ïa mad. Nga wan ban ïathuh ïa kaei ka jingleh bha jong U Blei. kiba ïarap. Ki para kiba la ïoh briew ki ïarap ïa ngi ban pyndap ïa kata ka bam ka dih ka jong ngi. Te ngi la wan ban ïathuh sha i pastor in charge jong ngi ba long Bible teacher. Te ngi la wan ban ïathuh ïa kaei ka jingjia ha ka ïing ka jong ngi. Bad ïa kata ka jingduh jong ka jingkamai kajih ka jong ngi bad i la duwai ïa ngi. Bad i la phah ruh ba ngin kynduh ha i senior pastor jong ngi, apostle. Nda ngi la leit ban kynduh, te ngi la ïathuh ïa kata ka jingjia baroh. Dei suki suki ngi la ïoh biang ïa kata ka kamai kajih jong ngi. Te ngi la ïoh wat haduh ngi la duh ban pynleit skul ïa iwei i para ruh. Hynrei hadien kata ngi la ïoh, im ïoh shuh ban leit skul, hynrei ïoh pat ban leit. I la ïoh pat da ka kam. U Blei u la ai shisha, nga sngew ba ngam lah shuh ban ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. U pyllait ïa ka jingim ka jong ki briew bad u pyllait ruh, bad u ai ruh ïa ka bam ka dih, u ai ruh ïa ka kamai. Hynrei kawei kaba kongsan eh, kaba iwei i para i duh ïa ka kam ka jong i. Hynrei ïa kata hi kajuh ka kam i ïoh ban shim biang. Da kaba i apostol i ong shu leit beit shu kren ïa ki bad shu ong, hynrei ngi ngeit ïa kaei kaba u briew jong U Blei u la phah, U Blei u da phah shisha. Ba ngi shu leit shu kren, ngi ïoh pat, ngi ïoh biang ïa kata kajuh hi ka kam. Te U Blei, nga sngew ka burom ngam, ka long lut sha U Blei ba ngam lah shuh ban ïoh ïa ka jingleh bha ka jong U Blei. Ka la long shisha kum kato ka jingrwai kaba ngi ong ba ngin leit sha ka ïing jong u nongshun, ba ngin knieh pat ïa kaei ba u la knieh. Kata shisha ka wan jia ha ka ïing ka jong ngi, ba ngi leit shisha sha kata ka ïing u nongshun ba u Soitan u la pyntyrkhong ïa ka ïing ka jong ngi. Haduh ka jingim ha ïing ha sem, ïa ka ïing ka sem ka jong ngi ruh ka la long ka jingtyrkhong. Hynrei nga kyrpad ruh ba phin duwai ba kin ïai leh skhem bad kin ïohi ïa kata ka jingleh bha ka jong U Blei. Nga kyrpad ba phin duwai lem na bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, ïa ki para ki dang don ïa kiba ha ka jingïaleh kaba, hooid, wat la da ki la ïoh ïa ka kam ka jam, hynrei ka jingim ka jong ki ka dang don ha ka jingïaleh. Nga kyrpad ba phin ïa duwai lem na bynta ka ïing ka jong ngi. Tang katne, khublei shibun. Khublei shibun Deng, na bynta ka jingphla ka jong phi. Ïohsngew shisha ba ka kambah ka jong U Blei ka jia shisha ha ka ïing ka sem ka jong phi. Bad kum nga ruh ba dei shipara bad phi, nga ïohi kaei ka jingjia bad kaei ka jinglong ha ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei ainguh ïa U Blei, u la pynïoh pat ïa kiei kiei baroh kiba la duh. Bad ngi duwai ruh ba U Mynsiem jong U Blei un nang trei, ba ha ka jinglong mynsiem ha ka ïing ka sem ka jong phi baroh kawei phin nang kiew bad phin nang ïaid shaphrang. Te ha ngi dang don sa iwei, te nga kyrpad ba baroh, lada ka lehse la phi ong ba kan slem noh ka jingïaseng ngin ym ai ka jingphla, hynrei kam pher lada ka slem ka jingïaseng ruh, hynrei baroh lada ngi don kano kano ka jingphla ïa ka kambah ka jong U Blei, ngi lah ban wan lut baroh ruh ban phla ïa ka jingkhraw ka jong U Trai ha kane ka step. Haleluya. Nga ïeng ha kane ka jaka namar ba nga la mad ïa uta uba da ïeit ïa nga. U dei U Jisu Khrist u nongsiewspah jong nga, u nongpynim, bad ngan ïai phla ïa ka jingbha ka jong u. Nga don ha kane ka jaka nyngkong eh ba ngan pynpaw sha ka burom sha U Blei kaei ba u leh ha ka jingim jong nga. Kine ki taïew bad ki bnai kiba la dep ngam shym don ha ka met kaba shait ba khlaiñ. Kawei hadien kawei kata ka met jong nga ka pynsngew. Bad kawei ka test hadien kawei pat, ka jinglut shisha kaba bun. Nga la shah lute ha kata, ha ka rukom kaba u Soitan u la leh tyngeh shisha. Kawei hadien kawei ka test bad kita ki test kiba ïoh ki biang, kim don ei ei. Bad kumta kaei kaba nga shem ka dei ka jingïaleh kaba khraw ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Ka jingeh shisha, mynshem taïew ngam shym lah ban wan. Namar ba ka met jong nga, nga don ha ka met ka bym shait bym khlaiñ. Hynrei kum ha kata ka por nga sngewnguh ïa une U Blei ba u tip kaei ka jingeh kaba nga ïakynduh. Bad u tip ruh namar u dei U Blei uba pyrkhat shaphang jong nga. Ka dei ka jingïeit ka jong u, bad haba nga puson ïa kata, ka pynlong ïa nga shisha ban rhem shuh shuh ban shakri ïa une U Blei. Namar kum ha kata ka por nga kynmaw mynshem taïew, i Bible teacher i phone ïa nga, ka don ka por kaba nga donkam shisha, ka don ka jingïaleh ha ka jingmut jong nga, kaba nga lynga ka pisa, bad i ong shi kyntien, i ong phi long kumno, bad nga batai, bad i ong ngin sa wan sha ïing. Tang kata ka kyntien kaba i ong ka la pynum ïa ka dohnud jong nga, ka pynrhem. Bad nangta nga sdang ban ïaid sharum shaneng. Bad da shisha ynda i la wan, ma ki lai ngut ki ïa wan ha kato ka por, ba i Deaconess S Khongsdir bad i Bakor Dor ki ïa wan lang. Bad hadien ki jingïasyllok, hadien kata i la ai ka ktien jong U Blei, ki duwai, nga sngew shisha ba kata ka ding ka jong U Blei ka hiar ha nga, bad ka don kata ka jingrhem, ka don kata ka jingpyllaitluid. Bad kumta da ki la leit noh, bad kumta hadien ba ki la leit ma ki, ka wan biang kata ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga kata ka jinghiar thma, hynrei nga kynmaw ïa kaei kaba i la kren, bad nga sdang ban pyntreikam ïa kata. Bad kum ha kawei pat ka step, ka dei ka sngi Monday, nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u kren ruh, nga ngeit ba i Apostol R R Khongkrom i phone ïa nga. Bad i la phone ïa nga, i sdang ban kylli ïa nga, bad kumta nga shu batai ba nga ong ngam da sngewkhlaiñ. Bad kumta U Mynsiem U Blei nga ngeit ba u kren ha i Apostol. Bad kumba nga long thik kata kawei pa kawei ka kyntien kaba i kren lyngba ka telephone, nga ong ka dei beit ïa nga. Bad kumta une u shakri jong U Blei u la sdang ban advise ïa nga kaei kaba ngan ïaleh. Baroh kita kiba i kumba i la i lut ïa kaei kaba don ha ka jingmut jong nga. Bad kumta i sdang ban ong ïa nga, i ong, shim ïa ka Salm kaba 23, bad nangta pule lyndet ïa ka bad ïaleh pyrshah na ka ktien ka jong U Blei. Bad kumta nga ngeit ïa une u shakri jong U Blei ïa kaei kaba u la kren, bad nga ïaleh, bad kata ka sngi shisha nga sngew la pyllait phar na kata ki jingmut jingpyrkhat jong nga. Bad kumta kam pat kut, U Blei u tip ïa kaei kaba nga ïakynduh ha ka jingim. Bad kumta sa shisien u phah biang ïa une u shakri bad ki wan ha ïing. Ynda i la dep ban duwai bad i ai ïa ka ktien U Blei, ong phi bunsien sdang ban pule bad puson ïa ka ktien jong U Blei. Ha ka jaka ba phin peit than ïa ka mobile phone, kren lane puson ïa ka ktien jong U Blei, bad lyngba kane ka ktien phi lah ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Nga sngewnguh da shisha ïa ki shakri ki jong U Blei kiba don ha kane ka balang. Ki long shisha ki rishot bah ha ka jingim ka jong nga shimet. Nga sngewthuh shisha lada katba nga dang shakri ïa U Trai ha kata ka jingïadei kaba im jong nga bad u shimet, U Blei un wan beit ban ïashem, un kren lyngba ki briew ki jong u. Ngi sngewnguh shisha ba ngi ïoh kum kine ki briew ki jong U Blei kiba la pynsleh, ba ngi don ha kane ka jaka, ngi long kumne ki long. Nga ha ka jingmad, ha ka jingïaid lynti ka jong nga, naduh ba nga pniang ïa U Trai kum u nongpynim jong nga shimet, lyngba ka jinghikai, lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïohsngew ba la kren na kawei ka por sha kawei pat, haba ngi pyntreikam shisha ïa ka, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad ka jingkyntu ka jong nga na ka liang jong ngi kiba ngeit baroh, to ngin ïa duwai, ngin kyrshan radbah ïa kine ki briew ki jong U Blei kiba kordor haduh katta katta, ba U Blei un dang ïalam ïa ki, un dang pynshait bor, un dang pynsleh ïa ki, bad khamtam ba kin nang lah ban hikai shuh shuh ïa ngi ha kata ka lynti kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïaid. Ngi donkam shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei tang ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa kata ka jingim, ka wanrah ka jingsuk, ka jingkmen ha ka jingim. Ka da shisha nga ong, ha kane ka Sunday ngan leit da kaba ngan phla ïa kaei kaba U Trai u leh. Nga sngewkmen ba nga ïashem ïa une U Blei uba im, uba la pynim, uba la siewspah, bad khamtam uba don ha syndah ban sop spaiñ, ban wan phah ïa ki briew ki jong u ban kren ei ei, bad kaei kaba ngi donkam ka dei tang ba ngin ngeit ïa kaei kaba ka advice kaba ki ai. Na kum ki shakri ki jong U Blei, haba ngi pyntreikam ïa kaei kaba ki ong, kan long ka jingmyntoi ïa ngi shimet, bad kan long ruh kaba pynsngewbha ïa U Blei. Tang nga da ngeit ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi, kiwei pa kiwei ki nongïalam kiba don ha ka balang, bad ïa kiba ngeit ruh kumjuh, to ngin ïa kyrshan lang ïa kine ki shakri ki jong U Trai da kaba ha ki jingduwai jong ngi, la ha ino ino i bynta ba ngi lah ban leh na ka bynta ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Khublei shibun na bynta ka jingphla ka jong phi. Ka long shisha ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Nga ai nguh ïa U Blei namar ba la don ryngkat bad ngi. Bad ka ïing ka sem jong nga baroh la don ryngkat, ba la kyrkhu ka jingim ba la sngi. Kine ki sngi, kine ki taïew, kine ki bnai ba leit noh, kine don ki shitom kine ka bniat. Te haba ka ap te nga la shim dawai, ong ïa nga, to leit phut noh namar ba ka wit shisha ba haba jingbam ka wit. Te sha ai nguh ïa U Trai katba nga dang shong kali, nga dang poi sha Dubar Syiem to, ngi ïa sngew, kata kaba wit ka bniat pynban U Blei um shym shah ba ngin leit sha doktor, pynban U Blei u la shim hi bad shu la hap hi kata ka bniat hapoh ka shyntur jong nga. Nga ai nguh ïa U Trai namar ka jingbha ba u tip lut ïa ka jingim jong nga, ba u tip lut ruh ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh. Nga ai nguh ïa U Blei ruh don ha kine ki taïew ba leit noh, ba pastor kren shaphang kata ka jingshitom ka kpoh. Mo, ka baroh ki jong ngi, jong ngi ki don ki shitom hynrei shaphang ka kpoh i kren. I kren ruh, nga sngewthuh i kren shaphang jong nga ba nga don ta ka jingah ta ka kpoh khyndiat. Pynban nga la dep shna. Pynban nga pat la ksai, nga la ksai 12 tarik. Pynban nga ai nguh ïa U Trai, u jong ba haduh ba nga shna, haduh ba nga dep la ksai, hynrei U Blei u don ryngkat. Nga sngewthuh u kti Blei jong me ka don ryngkat bad nga. Ba u sumar ïa nga, um shym shah ïa nga ba ngan shitom haba nga la ksai, haba nga la shna ruh. Ym don sha kano kano ka jingshitom namar Blei, nga sngewthuh ka kti jong U Blei ka don ryngkat bad nga. Nga ai nguh ïa U Trai na ka jingbha jong U Trai. Ngam lah shuh ban ñiew ka jingïeit ka jong u ïa ka ïing ka sem, naduh ki khun haduh ïa lade. Nga sngewthuh jingryngkat, ngi trok khlem U Trai ngim lah ban ei ei da lade. Nga sngewnguh da shisha ïa ka jingbha ka jong U Trai na ka bynta ka jingim jong ngi, ka ïing ka sem. Nga sngewthuh ka jingïeit ka jong U Trai, ym don kyntien ban batai ïa ka jingïeit ka bynta ka ïing ka sem jong ngi. Nga sngew ba U Blei u da ïeit kyrpang shisha ïa ka ïing jong ngi. U da ïeit haduh katta katta ïa ka jingim jong ngi. Pynban haba U Blei u ïeit ïa baroh, ym dei tang ïa ngi. Baroh u ïeit, tang ba nga sngew ba tang ba nga marwei U Trai u ïeit. Hynrei nga sngewthuh ba U Blei u ïeit ïa baroh, ym dei tang ïa nga. Haba ngi shaniah ha u, U Blei u ïeit ïa baroh. Nga sngewnguh ba nga sngewthiang shisha ïa ka jingkyrkhu U Trai man ka sngi. Nga sngewthuh, nga ai nguh ïa U Trai namar u pynkhiah ïa nga ba ka don ka jingshitom kaba ym shym mih thiah bha mynmiet. Hynrei nga ai nguh ïa U Trai haba ka shakri U Trai nga pat pynduwai ïa i Bible study ha kawei Sunday ba duwai, ba ngam shym ïoh thiah bha mynmiet. Ha kano bnai shuh ngam shym ïoh thiah bha. Pynban ba nga aiti lade ha U Trai bad nga, bad i Bible study i pynduwai na bynta jong nga, Bible study i pynduwai na bynta jong nga. Naduh uta ka miet nga ïoh thiah bha. U Blei ïohsngew jingduwai ki shakri jong u. Khublei shibun Bible study, khublei shibun phi ba ngeit baroh, nga tip ba phi kyrshan lem na jingduwai na bynta ka jingim jong ngi. Ngi kyrshan lem na bynta, ngin ïa kyrshan lem kan baroh na bynta kiba ngeit, baroh na bynta ki, mo, ki nongïalam ki jingim jong ngi, ki nongïalam ki balang jong ngi, khnang ba U Blei un nang pynshlei shuh shuh, nang Blei un nang ai shuh shuh ka jingstad ïa ki nongïalam jingim jong ngi, ïa ki nongïalam ki balang jong ngi, khnang ba ngi kiba ngeit ngin ïoh shatei, mo, ngi long kum ki kmie ki kpa ka jingim jong ngi, ngi aiti ïa ki, ngi aiti ïa lade sha ki, ba ki ruh kin ïa, ngi ïasaid shisha na bynta jingim jong ki, ba kin ai shuh shuh ka jingstad na bynta ki pastor, na bynta Bible study bad baroh ki nongïalam ka balang, ba U Blei un nang kyrkhu, un nang ai bor, un nang ai jingstad. Bad ïa ngi ba ngeit baroh ngin nang aiti lut ïa lade sha U Blei, ba U Blei un don ryngkat bad ngi. U Blei un kyrkhu ktien ba khyndiat. Amen. Khublei shibun ïa ki jingphla ki jong phi. To U Blei un nang kyrkhu bad nang ïa don ryngkat ïa ka jingim ka jong phi. Bad ha ka ïing ka sem ka jong nga ruh ka don kaba U Blei u la leh ïa ka kam ba, ka don ka jingpang ka jingshitom kaba ban ïa i rieh akor. Nga don hapoh, nga dang don ha Shillong hi ha katu ka sngi. Te kyndit kyndit ka wan ka phone ba i rieh akor i la kieng khlieh, i la kyllon beit ha madan, te im lah wat ban khie, hynrei la don ki paramarjan kiba la shu tan ïa i ban pynthiah ha jingthiah. Te hangta nga marmar hi nga wan bad nga rah ïa i sha hospital ban leit ban test. Te ka kam ba ka jong U Blei ka long ba ha kata ka por, ha ka jingmut jong nga ruh ka wan beit ba ym lei lei. Lada ngi test lane ngi pyni ïa u doktor ruh kan long normal beit bad kan ym long tam kaei kaei. Te i rieh akor ruh i la ong hi ba ym lei lei ngim donkam ban leit sha doktor. Te hynrei nga ong nga em, ka bha ba ngi shu leit ban test. Te ha kata ka por la phah duwai ïa i elder Elnathan ba i apostol ruh i la call ha kata ka por ban kren shaphang da kawei pat ka kam, te hynrei nga ai ka phone ïa i rieh akor bad i la phone, bad i la duwai ka phone, kaba ngi la test kum ha ka phone ngi la test sa kawei. Te nga la ong hi ïa i Akor ba ngim donkam ban test shuh. Namar ba nga ngeit ba kan ym don ei ei shuh ïa ka jingpang ka jingshitom ha phi. Te hynrei ngi la leit pat ka la slem ka por ngi la rung la ka rung ngi ban test kein. Te hynrei ha ka jingmut ka jong nga ka la ong beit ba ka myntoi ban test namar ka jingpang ngin ym lap ïa ka jingpang ka jingshitom. Te lehse ri Akor i don ei ei ban ong. Haleluya. Ba nyngkong eh nga ainguh ïa U Trai ba la don ryngkat bad nga. Wat la ha kato ka sngi ruh ba nga pang hynrei nga ngam long ngam tip shim, long ngam tip briew shuh to ka sngi ruh namar dei last to last week mynta Saturday. To ka por nga don marwei ha ïing. Te hynrei dei shuwa ban sum nga la sngew kin khlieh nu mala. Te pat ba nga dep sum pat de. Hadien pat ba nga dep sum kumto nga la sngew kin khlieh shuwa palat. Te nga la shu thiah beit. Hadien pat de i wan i ba sah marjan. Te i wan kyndar kynhing jong nga. Te nga shu leit plie. Por ba nga ïaid pat de nga mut i rung ha kamra jong. Te nga la kyllon beit kin ha madan. Hadien pat de i call ïa papa kin. Te i papa pat de i call ïa jong Mekha. I ong ban i peit ïa i ri Akor. Te hadien pat ba ki la wan, la wan sa i papa ruh, te ngi la ïa leit sha hospital kin. Te pat ba ngi la wan kumto janmiet nga phah duwai ha i elder. Bad ha ka sngi Monday pat de, shuwa ba ngan leit sha hospital ban leit peit ka report. Te nga call kin ïa i apostol, nga ong apostol pynduwai lem na bynta jong nga ba nga pang, mynta nga mo ong ban leit shim report noh ha ka sngi Monday. Te nga ong nga shibit hi ngam leit shim report noh. Te i apostol pat ba i pynduwai. Te i la ong lypa ïa nga, i ong ym lei lei re ka report kan long beit normal. Te ha ka sngi pat ba nga leit shim report ruh nga la tip lypa hi ba kan long normal tang ba nga ong ngan shu leit shim la ka shim. Hadien pat ba nga shim pat de mas ong ba ka long normal te nga shu ong beit hooid ka long normal, ïaroh ïa U Trai. Baroh ka dei na bynta ka jingïeit jong U Trai ïa nga bad ka jingdon ryngkat jong u ïa nga. Bad kumjuh ruh ba u kham shym la ïehnoh ïa nga. Wat la ha ka sngi aïu aïu ruh ha ka sngi ba nga donkam ïa u don bad nga. Ha ka sngi ba nga ïaid lynti ruh u la don ryngkat bad nga. Ha ka sngi ba nga pang ne ba nga shitom ne ba nga khlaiñ ruh hynrei um shym la ïehnoh ïa nga. Ka burom baroh ka long sha U Blei. Amen. Haleluya. Te lada dang don shuh mano mano ki lah ban wan shakhmat ban ai ka jingphla ïa kaei ka jingleh bha ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Wat la da ka slem ka por ruh hynrei ym lei lei phi lah ban wan ban shim la ka jong ka por ban ai ka jingphla shi kyntien ar kyntien kaei kaba U Trai u la leh bha, u la kyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ym tang ma ngi arngut laingut kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, hynrei ïa baroh U Blei u la kyrkhu ha la ka jong ka jong ka bynta. Te nga khot kyrpad sa shisien pat lada don mano mano phin mareh noh shakhmat ban wan ban ai shi kyntien ar kyntien kat kaba phi don ban ai ka jingphla ne ban ai ka jingainguh sha U Trai. Ba U Trai uba ngi shakri u long uba im, u long ba lah ban leh ïa kiei kiei baroh kiba ngi ngim lah ban mutdur. Tang da ka jingduwai ka jong ngi u lah ban pynkhiah ïa ngi, u lah ban leh ïa kano kano ka kam ba, u lah ban pynkynriah ïa kano kano ka jingeh ka jong ngi haba ngi kynmaw ïa ka kyrteng ka jong u. Te nga ngeit skhem ruh ba U Blei u nang don ryngkat lem bad phi iwei pa iwei, bad nga bad ka ïing ka sem ka jong nga bad ki para bangeit hi baroh, ba ngin nang mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. To ngin ai ka jingthap kti na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te mynta shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin leit ban pynlut por khyndiat ha ka jingduwai, ngin leit ban duwai ïasaid ïa ki katto katne ki bynta. Kum kaba ka balang hi baroh kawei, ngin leit ban pyndem lang ïa ka jingduwai, ngin leit ban aiti sha ka sangti ka jong U Trai ïa kaei kaei ka jingdonkam ka jong ngi. Kum ka bynta kaba ngin duwai mynta ka don lai tylli ki bynta. Kaba nyngkong ngin leit ban duwai na bynta ka Youth Conference kaban long naduh ka 20 tarik haduh ka 22 tarik hapoh Umñiuh. Ngin ban duwai ba ka jingrong ryngkat ka jong U Trai kan long naduh ka sngi ba sdang jong kane ka jingïaseng, ka jingpynshait bor, ka jingpyndap ka jong U Trai kan long ha man ki bynta. Ki kam bah kin jia ha kane ka jingïaseng. Ki mynsiem ba kordor kin wan sha ka hima ka jong u lyngba kane ka jingshakri, lyngba kane ka jingïaseng ha Umñiuh. Ngin duwai ba ka jingpyndap, ba ka jingpyndap bad ka jingpynshait bor ka jong Mynsiem jong U Trai kan don ha kane ka jingshakri. Ngin leit ban duwai ïa kawei pa kawei ka bynta jong kane ka jingshakri. Ngin leit ban duwai ïa iwei pa iwei baroh i shakri ba don bynta ha kane ka jingïaseng, ba U Blei un da pynsleh kyrpang, Ba kano pa kano ka kyntien kaba mih na ka shyntur ka jong ki kan long shisha ka jingkyrkhu ïa iwei pa iwei baroh kiba ïohsngew bad kiba wan sha kane ka jingshakri. Kaba ar ka long ngin ïa ban duwai na bynta ka jylla jong ngi hi baroh kawei, ba U Blei un daw un ker na ki jingsniew, na kiei kiei baroh ki jingwan lynshop ka jong u Soitan. Ngin ïa ban duwai ba ka jylla ka jong ngi kan long kaba shongsuk shongsaiñ. Bad kaba lai ngin ïa ban kynmaw ki jingduwai na bynta ka jylla Manipur, ma ka don hapdeng ka jingïakynad kaba khraw, bad ka la sdang biang mynta la katto katne sngi. Khamtam ha katei ka jaka ngin don ïa ka jingïaseng convention ha u bnai February lada ngam bakla. Ngin ïa ban duwai ba ka jingda ka jingker ka jong U Trai U Blei jong ngi kan long ïa katei ka jylla hi baroh kawei, bad ba ka jingshongsuk jingshongsaiñ kan wan noh ha katei ka jylla. To ngin ïa pyndem lang ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng bakhraw tam ka jong me Trai. Nga wan ban ainguh ïa me keiñ Trai na bynta ka jingbha ka jong me keiñ Trai, na bynta ka jingkhraw ka jong me keiñ Trai. Nga ïaroh ngi mane keiñ Trai ba ïeit jong nga ïa me keiñ Trai, ba me long ma me keiñ Trai uba dei hok keiñ Trai. Jisu ba ïeit jong nga, kane ka por Trai, nga wan keiñ Trai ban duwai keiñ Trai ba ïeit jong nga na ka bynta keiñ Trai ka youth conference kaban long keiñ Trai ha Umñiuh keiñ Trai, naduh 20 tarik, 21 bad 22 keiñ Trai. Ngi duwai ka jingrong kat ka jong me, ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong me keiñ Trai kan long na khmat keiñ Trai ba ïeit jong nga kane ka jingshakri. Ngi duwai keiñ Trai kawei pa kawei ka bynta jong kane ka jingshakri keiñ Trai kan long katkum ka jingpynïaid ka jong me. Ngi duwai keiñ Trai ba ïeit jong nga, ngi shakri baroh kiba don bynta keiñ Trai kane ka jingïaseng keiñ Trai. Ngi duwai keiñ Trai ka jingpynshait bor ka jong me, ka jingpynsleh ba kyrpang ka jong me keiñ Trai kan long keiñ Trai ba ïeit jong nga ïa ki shakri ka jong me keiñ Trai ba ïeit jong nga. Ngi duwai keiñ Trai Mynsiem Bakhuid jong me un don ryngkat lem bad ngi keiñ Trai ba ïeit jong nga ha kane ka jingshakri. Shim ktien ma me keiñ Trai kawei pa kawei ka bynta jong kane ka jingshakri ka jong ngi keiñ Trai. Nga wan ban aiti lut sha me keiñ Trai, shim ktien ma me keiñ Trai. Naduh ki tiar kiba ngi pyndonkam keiñ Trai kin long keiñ Trai kiba la pynkyntang keiñ Trai, kan ym don kano ka jingduna keiñ Trai ba ïeit jong nga. Ngi duwai ka jingpyndap ka jong me ha ki liang baroh keiñ Trai kan long keiñ Trai, ba kane ka jingïaseng youth conference keiñ Trai kan long kaba jop ïa ki mynsiem ba kordor keiñ Trai, kan long ka jingkyrkhu ïa ngi bad ïa kiwei ruh keiñ Trai ba ïeit jong nga. Haleluya. Jisu, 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 ngi ïaroh pynkhraw ïa me keiñ Trai. Ngi duwai keiñ Trai ba ïeit jong nga na bynta ka jylla ka jong ngi ruh keiñ Trai, ba kan don keiñ Trai ka jingshongsuk shongsaiñ keiñ Trai ba ïeit jong nga. Haleluya. Ngi aiti keiñ Trai sha ka sangti bakhraw ka jong me keiñ Trai ba ïeit jong nga, ba dei tang ma me u nongda nongker, dei tang ma me keiñ Trai u nongleh ïa ki kam ba keiñ Trai ba ïeit jong nga. Ngi duwai keiñ Trai ba kan ym don kano kano keiñ Trai ka jingïakynad, kan ym don kano kano ka jingïasngewthuh bakla keiñ Trai ha ki nongsynshar keiñ Trai ba ïeit jong nga. Haleluya. Men ai ma me keiñ Trai ka buit ka bor keiñ Trai ba ïeit jong nga, ba kin lah ban pynïaid ban synshar kham bha keiñ Trai ïa kane ka jylla ka jong ngi keiñ Trai, ba kan long ka jylla keiñ Trai kaba tip ïa me keiñ Trai, ba kan long keiñ Trai ba ïeit jong nga ba shongsuk shongsaiñ keiñ Trai. Ngi aiti sha me keiñ Trai namar me long ma me uba khraw bor keiñ Trai, U Blei jong ki kam ba keiñ Trai ba ïeit jong nga. Haleluya. Jisu, ngi wan ban duwai ruh keiñ Trai na bynta ka jylla Manipur keiñ Trai, kaba don ha kane ka por keiñ Trai ba ïeit jong nga hapdeng ka jingkynad keiñ Trai ba ïeit jong nga. Haleluya. Ngi wan sha me keiñ Trai ban aiti keiñ Trai kane ka jylla hi baroh kawei keiñ Trai. To wanlam pat keiñ Trai ka jingshongsuk shongsaiñ ha kane ka jylla keiñ Trai ba ïeit jong nga. To kyrkhu ma me keiñ Trai ba ïeit jong nga, to da to ker ma me keiñ Trai, wat ïa ki para bangeit hi baroh keiñ Trai kiba don keiñ Trai ha katei ka jylla keiñ Trai. Ngi duwai keiñ Trai ba ïeit jong nga ïa ki jingda ki jingker, ngi duwai keiñ Trai ïa ki jingryngkat ka jong me keiñ Trai ba ïeit jong nga ha katei ka jylla hi baroh kawei keiñ Trai. To ai ba ka jingshongsuk shongsaiñ kan wan phai noh keiñ Trai ba ïeit jong nga. Haleluya. Khamtam keiñ Trai ngi duwai keiñ Trai ba ïeit jong nga ba kan don ka jingïaseng convention ha u bnai February keiñ Trai. Ngi duwai keiñ Trai ba kane ka jingïaseng keiñ Trai kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih katkum ba ngi la pynbeit na ka balang keiñ Trai, kan ym don kano kano ka jingpynwit ka jingpynthut keiñ Trai. Baroh keiñ Trai nga wan ban aiti sha ka sangti bakhraw ka jong me keiñ Trai ba ïeit jong nga. Nga dem nga pan nga duwai ïa kine baroh. Haleluya. Trai Jisu, shuwa ba ngin ïohsngew keiñ Trai ïa ka ktien ka jong me keiñ Trai, nga wan ban duwai ban aiti sha me keiñ Trai ïa kane ka bynta keiñ Trai. Shuwa nga wan aiti keiñ Trai sha sangti ka jong shakri jong me keiñ Trai, Bible teacher, ïa ban shim ïa kane ka bynta Trai. Plie ki dohnud ki jong ngi keiñ Trai, ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi baroh keiñ Trai ba ïeit jong nga, ba ngin sngap keiñ Trai kaei ka ktien ka jong me ka hikai bad ka ong keiñ Trai ha kane ka por keiñ Trai. Trai to pynsleh keiñ Trai, to ai keiñ Trai ka jingshemphang na u Mynsiem jong me keiñ Trai ïa u shakri jong me keiñ Trai ban kren ha kane ka por keiñ Trai. Kan long shisha ka jingkyrkhu keiñ Trai ïa ngi keiñ Trai ba ïeit jong nga. Shim ktien, nga aiti lut sha me keiñ Trai, ka burom bad ka jingïaroh sha me. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Te mynta ngi la poi pat sha kawei ka bynta jong ka jingshakri jong ngi, kata ka long ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi don ryngkat bad ngi i Bible teacher, iba long i pastor in charge jong ngi, te i don ïa ka bynta ban ai ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Te katba ki nang wan shakhmat, to ngin ai ka jingthapkti kum ka dak ba burom ïa i bad ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Sngew ba ka jingdon ryngkat jong U Trai ka don ha kane ka jingshakri jong ngi, naduh ba sdang jong ka jingshakri. Sngew ba U Mynsiem jong U Blei u dap hapdeng jong ngi. Ainguh ïa ka jingïaroh, ka jingmane jong ngi ïa U Trai bad ki testimonies kiba ngi la ïoh ha kane ka step. Ai ba ka burom jong U Trai un kyntiew. Haleluya. Sngewkmen shisha ba ki para bangeit ba ki mad ïa ka jingkyrkhu jong U Trai kim shym kan tang ha lade, hynrei ki wanrah ïa ka ban ai ka burom sha U Trai. Bad ngi ngeit ruh ba lyngba ka jingphla kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi, kan long ruh ka jingai mynsiem ïa kiba bun, ba ngin sngewthuh ba U Blei uba ngi shakri u long U Blei ba im, U Blei ba don bor, bad U Blei ba leh ki kam bah. Haleluya. Te ha kane ka por, ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng, bad kumjuh ruh na bynta jong phi kiba peit lyngba kane ka YouTube. Nga ngeit ba U Blei u don ïa ka plan lyngba jong phi ha kane ka por, katba phi sngap bad phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei u don ïa ka ban kyrkhu na ka ktien ka jong u. Baibl ka ïathuh ïa ngi, ym tang da u kpu ba u briew u lah ban im, hynrei da baroh, da ka ktien ka jong U Blei kaba mih noh, da ka ktien ka jong u kaba mih noh na U Blei, kan long ka jingkyrkhu ïa ngi uwei pa uwei ha kane ka step. Ba ha kane ka por, shuwa ïa kaba ngin phai sha ka ktien jong U Blei, to ngin rah ïa ka Baibl shajrong ban pynkynmaw ïa phi ba phi wan sha ka jingïaseng. Kynmaw ban wan ryngkat bad ka Baibl ha ka kti ka jong phi, bad kaei ba kren ïa kaba phin pule ka ktien ka jong U Blei, bad kan long ruh ka jingim ïa phi. Haleluya. To ngin leit ban duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khun ba im jong me. Ba Trai Jisu, ba ngi sngewthuh ba dei tang ka ktien jong me kaba lah ban wanrah ïa ka jingim ïa ngi, ko Trai. Ka ktien jong me kaba long ka jingshai ïa ngi. Ka ktien ka jong me, ko Trai, kaba long ka jingkyrmen ïa ngi. Ka ktien jong me ka long ka jingkhiah ïa ngi, ko Trai. Trai, ngi pdiang ïa me ba ngi pdiang ïa ka ktien ka jong me ha kane ka step, ko Trai ba ïeit jong nga. Namar ngi sngewthuh ba dei tang ka ktien ka jong me kaba long ka jingshisha, kaba long ka jingkyrmen ïa ka jingim jong ngi kum ki bangeit, ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Namar ka bneng bad ka khyndew ka lah ban leit noh, hynrei ka ktien jong me kan ïaineh sha ki bymjukut bymjukut. Ngi pdiang ïa me ba ngi pdiang ruh ïa ka ktien ka jong me ha kane ka step. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Te ha kane ka step ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit na ka Gospel ka jong u Mathaios. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 23 ter ter. Naduh ba sdang jong kane ka jingïaseng, haba u nongïalam jong ka jingïaseng chairman la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, nga sngew ba ka ïadon ryngkat lang bad kaei kaba ngan kren ha kane ka step, bad kumjuh ruh ïa ki jingphla kiba phi la phla ha kane ka step, ka long ruh kaei kaban pynskhem ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngan wanrah hapdeng jong phi ha kane ka step. Bad ngin ïa peit ha kane ka bynta na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 23 ter ter. Bad ka subject lane ka topic kaba nga kwah ban buh hapdeng jong phi ha kane ka por ka dei, balei ba phi sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? Balei ba phi sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? Ngin ïa pule mynta na kane ka Gospel. haba u la kiew ha ka lieng, ki synran ki la bud ïa u. Ha khmih ruh ka jingkhih phaloh kaba khraw ka la mih ha ka duriaw, kat ban tlep ïa kata ka lieng da ki jingat phyllung, hynrei u la ïohthiah. Te haba ki synran jong u ki la wan ha u, ki la kyrsiew ïa u, ki ïa ong, Ko Kynrad, to pynim ïa ngi, ngin sa ïap. U te u la ong ha ki, Balei ba phi long kiba sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? Ynda kumta u la khie, u la sneng ïa ka lyer bad ïa ka duriaw ruh, te ka la long kaba jai jai eh. Kita ki briew ki la kyndit, ki ïa ong, Uba kumno une ba ki lyer ruh bad ka duriaw ki ïa kohnguh ïa u? Kane ka long ka bynta kaba ngin ïa peit bniah ha kane ka por. Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba shisha kaba u Jisu katba u dang don ha kane ka pyrthei, ha ka por ba u Jisu dang don ha kane ka pyrthei 2000 snem mynshuwa, palat 2000 snem mynshuwa. Bad katba u dang don ha ka jingïaid lynti jong u na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ïa kaban ïaleit ryngkat lem bad ki synran, ïa kaban phla ïa ka kyrteng ka jong, ïa kaban phla ïa ka hima ka jong, ban ïalap ïa ka hima ka jong U Blei, bad kumjuh ruh ban leh ïa shibun ki kambah, ki dak khyllah. Bad ka la jia ha kane ka por, u la ong ïa ki synran ba ïa kaban kiew ha kata ka lieng, kaba ma u ruh u don ryngkat lem bad kata ka lieng. Ha kata ka lieng. Pynban ha ka jingïaid lynti haba ki ïaid ha kata ka duriaw, la khih kata ka eriong kaba khraw, bad ka la khih phaloh kata ka lieng. Bad kine kaba kata ka jingkhih phaloh jong ka lieng la kum ban tlep noh ïa kata ka lieng. Ki synran ki la sheptieng, u Jisu ba da pdeng kata ka, haba don hapdeng kata ka, ha kata ka lieng hapoh ka duriaw, u ïohthiah lane u relax, ka jingmut pyrkhat jong u um shym la sheptieng. Hynrei kine ki synran ki la sheptieng shikatdei eh. Ki la kyrsiew ïa u Jisu, ba u Jisu u la sneng nyngkong ïa ki. Bad ong, balei ba phi rit ka jingngeit? Balei ba phi sheptieng? Ah, balei ba phi rit ka jingngeit? Nyngkong u sneng ïa ki synran, ba hadien kata u sa sneng ïa kata ka lyer bah, ïa kata ka jingphaloh, bad kata ka jingphaloh jong ka duriaw ka la jai jai, bad ki synran ki la ïaid ban pynpoi ïa kata ka jingleit jong ki. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka jingim jong ngi kum ka jingim jong ngi, la ngi long kiba ngeit lane ki bym ngeit ruh, ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long kum kata ka jingïaid lynti ha ka duriaw. Ka duriaw ka kren shaphang ka pyrthei, bad kata ka jingkhih phaloh, kata ka jingkhih phaloh lane ka eriong kaba pynkhih phaloh ïa kata ka duriaw, kaba kren shaphang kita ki jingïakynduh lane ki jingeh kiba ngi iwei pa iwei ngi ïakynduh katba ngi dang ïaid ha kane ka pyrthei. Ym don uwei ruh ban lait ïa kata ki jingïakynduh lane kita ki waves ha ka jingim ka jong ki, lane kita ki jingkhih phaloh ha ka jingim ka jong u, lane ka jingkah ha ka jingïaid lynti ha kane ka pyrthei. Teng teng ngi sngew ban kiew shajrong, teng teng ngi sngew ban hiar shapoh, bad teng teng ngi ïakynduh ki jingeh, bad teng teng ngi ïaid halor kita ki jingeh, kaba teng teng ka wanrah ïa ka jingsheptieng lane ka jingkhynñiuh ha ka jingim ka jong ngi. Nga mad shibun, lane kynduh shibun ki briew, haba pdeng, haba ki mad ïa ki jingeh lane ki jingsheptieng ha ka jingim ka jong ki, ki duh thiah, ki duh dem. Bad teng teng ruh ka ktah ïa ka jingmut pyrkhat, ka ktah ïa ka ïaid ka ïeng, ka ktah ïa ka koit ka khiah jong ki, bad ka ktah ruh ïa kata ka jinglong ka jong ki. Nga sngewthuh bha shaphang kane ka jingsheptieng, namar ba nga ruh nga la mad bad nga la ïaid lyngba kane ka jingsheptieng ha ka jingim. Ba lada don mano mano ba ïathuh ïa nga ba nga sheptieng, ba ngam ju ïohthiah, nga sngewthuh ïa kata, namar ba nga la ïaid lyngba kane ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong nga. Bad nga ngeit ruh na pdeng jong phi, phi la mad ïa ka dei ka jingsheptieng lane kita ki jingkynduh ha ka jingim ka jong phi. Lada U Trai um don ryngkat ha ka jingim jong phi, lada U Trai um don skhem, um ïeng skhem ha ka jingim, lehse ngin ngam noh ha kata ka jingsheptieng. Kumjuh ruh ngi ïohi ba u Jisu, ïa kawei pat ka jingïathuhkhana ha ka Bible, ha ka Gospel ka jong u Matthias hi, ka lynnong kaba 14. Hangto ruh u la ïathuh ïa ngi ba kumno ba u Jisu u la ïaid halor kata ka duriaw. Ryngkat bad ki synran, ki synran ki la ong ïa u Jisu. U Jisu u la ong ïa ki synran, to dang ïaid ha shuwa. Ha shuwa nga dang hap ban leit noh ha kane ka, halor une u lum ba ngan duwai. Bad ha ka jingïaid lynti kumba saw sngi lane saw miet ha kata ka duriaw, ka la khih kata ka eriong kaba khraw. Ka la khih ka eriong kaba khraw, bad ba la lynshop ïa kata ka lieng ryngkat bad kine ki synran ki don ha kata ka lieng. Ha kata ka por u Jisu um don ryngkat lang bad ki synran. Hynrei u la ong ma u, to dang leit ha shuwa. Hynrei kaei kaba ngi ïohi, ba ki synran ki la khynñiuh hapdeng kata ka eriong kaba ki la kynduh ha ka duriaw. Kata ka lieng kumban sa tlep noh ha kata ka jingat phyllung. Jisu u la ïohi ïa kine ki synran ba ki don hapdeng ka jingsheptieng kaba khraw. Bad ka Bible ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u la hiar na uta u lum, ba u la leit sha kata ka pdeng jong ka duriaw, u la ïaid halor ka duriaw. Bad kaei kaba ngi ïohi ba ki synran ba ki peit sha u Jisu hapdeng ka jingsheptieng. Bad une u Jisu u la don ryngkat bad ki, ba la don ryngkat bad ki barabor. Hynrei hapdeng jong ka jingsheptieng, ha por shiteng miet, haba u Jisu u ïaid ha kata ka duriaw, ki synran ki dang thmu, lane ki synran ki dang mut ba ka dei ka rngai. Ka dei man da kata ka snaiap, kim shym la khmih lynti ba u Jisu un ïaid halor kata ka duriaw, un ïaid ha sla jong kata ka duriaw. Ba u Jisu u la sneng ïa ki. Bad ba u Jisu u ong, wat sheptieng, nga dei ma nga. Bad kaei kaba ngi ïohi, u Petros u la ong, ko Kynrad, lada dei ma me, to hukum ïa nga ruh ba ngan ïaid. Bad ba u Jisu u ong, lada me sngewthuh shisha ba nga don ryngkat bad me, u ïaid halor ka duriaw. Ba u Petros haba u la ïaid ha ka duriaw, u la peit ïa ka jingphaloh jong ka duriaw, ba u la ngam ha kata ka duriaw. Bad ha ka dkhot kaba 31, kaei kaba u Jisu u la ong, ka bynta kaba ar: A me uba rit ka jingngeit, balei ba me sngew artatien? A me uba rit ka jingngeit, balei ba me sngew artatien? Kata ka long kaei kaba ngi ju ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, kum ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei. Ngi mad shibun ïa ki jingïaleh ha ka jingim. Ngi mad shibun kita ki challenges ha ka jingim. Teng teng ngi klet noh ïa U Blei. Teng teng ngi klet noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad hapdeng ka jingwan lynshop jong kata ka jingeh, lane hapdeng ka jingwan lynshop jong kata ka jingsheptieng, ngi phai noh sha, ngim peit kumba long kine ki synran ki dei ban ithuh ïa u Jisu ba u ïaid halor kata ka duriaw. Hynrei hapdeng jong ka jingsheptieng la briah noh ki khmat ki jong ki, ba u dang tharai ban ba u Jisu u long tang kata ka rngai. Ha ka jingim jong ngi ruh teng teng ngi shim sting ïa u Jisu, lane ngim ïohi bha uei u Jisu uba u long. Bad ba wan ka jingsheptieng ha ka jingim, nga ngeit ba teng teng hooid ngi khlaiñ ka jingngeit, ngi don ka jingngeit ka dei ha ka dohnud ka jong ngi. Hynrei ba wan kane ka jingsheptieng, ka tap lut kein ïa kata ka jingngeit kaba don ha ka dohnud. Ka jingsheptieng ka dei kata ka jingpynsngew, ka feeling, lane ka emotion, lane kata ka jingsngew jong ngi ha kane ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Haba ngi peit sawdong da kine ki khmat kiba kynja doh, lane da ki shkor kiba ngi ïohsngew ïa ki report, lane kita ki jingeh kiba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi, Ka pynkhynñiuh ïa ngi, bad ka pynsheptieng ïa ngi, bad haba wan kata ka jingsheptieng ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u briew. Ka ktah ïa kane ka bor pyrkhat lane ka jabieng lane ki nerves ha kane ka jingmut ka jong u briew. Bad dei na kata ka daw ba u briew u sheptieng, teng teng u lah ban long u kylla abnormal ha ka jingmut pyrkhat jong u. Te na kata ka daw ba haba wan kata ka jingsheptieng ka wanrah kein, ka pyntlot ïar ïa kane ka bor met jong ngi, bad hangta ngi dang sngewthuh shuh shuh ïa kata ka jingpang. Wat la kam don ka jingpang hynrei sngew ba kata ka jingpang ka don. Namar balei? Ba ka wan ka jingsheptieng. Nga la ïakynduh, nga la mad shibun hi wat ha ïing ha sem ruh ba mad ïa kane ka jingsheptieng ha ka jingim. Teng teng pat phi ai ki dawai ruh kam nym lah ban cure, lane kam nym lah ban pynkhiah, lane kam nym lah ban pynjem. La wanrah da kino kino ki jingïoh ka long kaba eh. Hynrei dei ban sngewthuh pat nangno kane ka jingsheptieng ka wan, bad ha kano ka rukom ka treikam ïa une u briew, bad kumno pat ngi dei ban leh lane ban jop ïa kata ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïathuh ïa phi, ha ki snem kiba la dep, nga la mad shisha ïa kata ka jingsheptieng ha ka jingim. Ba kata ka jingsheptieng ka la long ka jingsah jingkynmaw ha ka jingim jong nga. Haba la test ïa nga na kata ka jingpang, haba nga la set une u ryndang, bad haba ki doktor ki la advise, ki ong ba phim long shuh ban la, phim long shuh ban hikai, phim long shuh ban ïalap, bad phi hap ban kren da ka sur kaba rit, bad lane phi hap ban rest ïa ka voice jong phi, phim lah ban leh shuh. Namar balei? La test ba ki don kita ki jingat ha une u vocal cord jong nga. Bad ha kata ka por ba nga ïohi shisha da ka report na ka video kiba i, ki pyni ïa ki artylli ki jingat ha une u ryndang jong nga, ka la wan kata ka jingsheptieng kaba khraw, kaba ngam lah shuh ban sngewthuh kumno ba nga lah ban jop ïa kata ka jingsheptieng. Teng teng ka jingngeit ka long, nga ngeit kein ïa ka ktien jong U Blei, nga sngewthuh kein ïa ki briew jong U Blei ki leh kumno, ki ïasyllok ïa nga jingsheptieng, hynrei shiphang shiphang ka wan kata ka jingkhlaiñ ka jingngeit, bad shiphang shiphang ka wan taplup kata ka jingsheptieng. Haba nga pyrkhat nga ïohi kine ki symptoms ha une u ryndang jong nga. Bad ka long ka challenge kaba khraw ïa nga da ki taïew ngam ïoh thiah. Bad mynmiet nga da ïohsngew shisha ïa kata ka jingwan jong kata ka sur jong ka jingsheptieng. Ka da wan mynmiet nga da sngew ïa kata ka jingsawa por ba nga teng teng la sdang ban thiah. Bad ka wan ka jingsawa, nga da ïohsngew ïa kata ka sur ha kane ka shkor. Bad ka wan kata ka jingsawa, nga kyndit thret. Bad ka wan kata ka jingkhluit baroh sha rynïeng. Bad ka wan ka jingkhluit rynïeng, teng teng nga sngew kum ha kata ka por nga sngew ban ïap noh, sa ban khñiot noh ïa une u ryndang. Nga ïaleh shisha da ki taïew, da ki taïew ba ngam lah. Lok jong nga ki dei ba khlaiñ ka jingngeit, ki khun ruh ki don kiba khlaiñ ka jingngeit. Ki la syllok ïa nga, hooid nga pdiang. Hynrei tang shiphang pat ka la wan biang kata ka jingsheptieng. Ka long kaba eh ba ngan ïaleh pyrshah ïa kata ka jingsheptieng ha kata ka por. Hynrei nga ainguh ïa U Blei. Hooid nga leit sha ki doktor, lai saw tylli ki hospital nga la leit. Ba ki ong phi dei ban operate noh ïa kine ki jingat na une u ryndang. Bad nga la sngewthuh shisha, nga ong ni nga la wan pyrkhat lada ngan operate ïa kine ki jingat na u ryndang te lehse ngan duh noh ïa kane ka voice, ngan ym lah shuh ban kren, nga la don shibun ki jingpyrkhat, nga lah ban jia kiei kiei kaba kham sniew ïa u ryndang jong nga. Hynrei ha kawei ka sngi nga don shisha kata ka thma jong ka jingïaleh ha ka jingmut pyrkhat. Bad kata ka thma jong ka jingmut pyrkhat jong ngi ka la kjap noh ïa kane ka jingngeit jong nga. Bad ngam lah shuh ban sngewthuh kumno ba nga lah ban overcome ïa kata ka jingsheptieng. Lok jong nga i sngewthuh haduh katno ka jingeh. Mynmiet nga kyrsiew ïa i, nga ong khie noh, nga sngew ban ïap. Tang la set ïa u ryndang, nga sngew ban la ksih ïa kata u ryndang, kata ka jingsheptieng ka wan. Pynban nga sngewthuh mynta ka dei tang ka jingsheptieng kaba wan ha ka jingmut pyrkhat jong nga. Ka pynjem lut baroh ïa kane ka immunity jong nga, kane ka bor ha ka met jong nga. Bad hangta nga sngewthuh shuh shuh ïa kata ka jingpang. Bad ha kawei ka sngi katba ngi nang duwai ryngkat bad ki shakri jong U Trai, bad ha kum kata ka por nga sngewthuh ïa kata ka jingpyllait ka jong U Blei. Bad ka bor ka jong U Trai da ka ding ka wan ha nga. Bad nga sngewthuh shisha, ym dei ba pynkhiah nyngkong ïa kata ka jingmut jong nga. Hynrei pynkhiah ïa ka, ym dei ba pynkhiah ïa ka jingngeit jong nga, pynkhiah nyngkong ïa ka jingmut ka jong nga. Namar ha ka jingmut nga ïohi lut ïa kata ka jingpang. Nga ïohi ïa lade kumba ngan sa ïap noh. Nga pyrkhat ïa ki khun ki kti, nga ong kin leh kumno kine ki khun ba nga dang rit. Kumno ka jingshakri ka jong nga. Shibun ki question ha ka jingmut jong nga. Bad ha kum kata ka por nga ainguh ïa U Trai. Haleluya. U Blei uba ngi shakri u long U Blei ba im. U Blei uba don bor, U Blei uba khraw. Bad kum kata nga ïohsngew ïa ka ding ka jong U Trai. Bad ka wan ïa ka ban shim ïa ka jingmut pyrkhat jong nga. Bad ha kum kata nga sngew kumba ka law noh na kane ka jingmut pyrkhat jong nga. Bad ha kaba kum ha kata ka por nga sngew ïa ka jingsting ïa ka jingmut pyrkhat. Nga sdang ban exercise ïa kane ka ryndang jong nga, sngew ka don ka jingpyllait. Bad naduh kata ka por nga sngewthuh ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jingim ka jong nga. Haleluya. Ba hadien katto katne por nga leit ban test ki doktor ba ki ong ban sa operate. Nga la dep lut baroh ki test ban leit sha OT. Hynrei kaba phylla ka long ba U Trai u la leh kambah ïa nga. Ngam don shuh kita ki jingat ha ka ryndang ka jong nga. Haleluya. Ka burom nga ai sha U Blei. Bad ym nga ïohi shisha ïa kawei ka kambah hadien kawei ka kambah ha ka jingim ka jong nga. Bad naduh kata ka por nga sngewthuh kumno ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsheptieng kaba wan. Bad kumno ban ïohi shisha ïa ka kambah ka jong U Trai ba ym don kano kano ka bym lah bad U Blei. Haleluya. Ki jingeh ha ki jingpang ki jingshitom, ki jingeh ha ka ïoh ka kot kaba phi mad lyngba kaba ïohsngew, ïa ki bangeit ïa la phla kumno ka jingeh ka wan lynshop, u Soitan wan ban lynshop ha ka ïing ka sem ka jong i, ha kaba la tuh noh ïa kita, ïa ka kam ka jam kaba ki don, la tuh noh ïa ka jingsuk, la tuh noh ïa kita ki jingkyrmen. Hynrei ngi ïohi ba U Trai um shym la ïehnoh ïa kita kiba ngeit bad kiba shaniah ha ka kyrteng ka jong u. Haleluya. Une kein u long U Blei uba ngi shakri. Une u long U Blei kaba ngin phla ïa ka jingbha ka jong u, ïa ka jingïaineh ka jong u, ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, bad ïa ka jingkyrkhu ka jong u, ïa ka jingpynkhiah ka jong u, bad ka jingpyllait luid ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Une u long U Blei kiba ngi shakri, ba dei na kata ka daw ka khubor na bynta jong ngi, ïa ngi sha kiwei pat ba ngin ban ai bad ban phla ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por ngin ïa poi noh sha kaei kaba ngin thmu ïa ka ban kren ha kane ka por. Bad kaei kaba U Jisu u la leh ïa kine ki synran artylli, kaba nga ong ïa phi, kaba nyngkong u la sneng ïa kine ki synran. U la sneng ïa nyngkong ïa kine ki synran namar ba kata ka jingsheptieng kaba kata ka jingsheptieng ka la lap ha ki. Bad ki la rit kata ka jingngeit, ki sngew kumba kin sa ïap noh ha kata ka jingkhih phaloh ha ka duriaw. Haba ki briew, lehse ki briew kiba la mad ïa ki jingïaid lynti lyngba ka duriaw, ki sngewthuh katno ka jingeh, katno ka jingeh haba ki ïaid lynti, lane katno ka jingsheptieng haba ki ïaid lynti ha ka duriaw. Don lynti ki briew kiba da hap da sah miet da ki taïew, da ki bnai ha ka duriaw. Ba don lynti lehse ki lah ban tang katto katne sngi. Hynrei kito kiba la ka jingleit lynti jong ki, ka journey kaba jrong haba ki ïaid lynti ka duriaw, ki sngewthuh kaei ki jingïakynduh jong ki ha ka duriaw. Ki kynduh ïa ka jingshit ka sngi. Ki kynduh ïa ka jingdum jong ka miet. Ki kynduh ïa ka jingjai jai jong ka duriaw haba ki ïaid. Bad ki kynduh ruh ïa kata ka jingat phyllung lane ka jingkhih phaloh ka duriaw ha ka duriaw. Lehse khamtam, lehse ha kine ki sngi, ha bun ki briew ba ki ïaid ha ki duriaw, ka lah ban long ba ki ïaid da ki jahaj, bad kine ki jahaj ka lah kham pynsting ïa ka jingmut pyrkhat jong ki. Hynrei haba ngi phai sha kane ka por kaba U Jisu, ha ka por ka jong U Jisu ryngkat bad ki synran, ki shong ha kata ka lieng. Sngewthuh kaei ka jingïapher jong ka jahaj bad ka jingïapher jong ka lieng. Bad kata ka lieng ki ïohi lehse shibun kita kiba ki ïohi da ki khmat ki jong ngi ïa kata ka jingkhih phaloh jong kata ka duriaw, jong kata ka jingdon jong ki ha ka duriaw. Bad kata keiñ kan pynlong ïa ki ba kin nang shad shingtieng shuh shuh, lane ba kin rit mynsiem, lane ba kin artatien. Ngi kynmaw hangne U Jisu u don ryngkat bad ki ha kata ka lieng. U Jisu u ïohthiah. Ka mut U Jisu u relax, um don jingkhuslai, u sngewthuh ka jingïaid lynti jong ha kata ka lieng. Lehse ka lah ban jia namar ngi sngewthuh ha ka jingïaid lynti ka lah ban ïakynduh shibun ki jingïakynduh. Hynrei U Jisu u sngewthuh ban ym jia kaei kaei kaba eh lane kaei kaei ba sniew namar u don, u long U Blei. Haleluya. Pynban kine ki synran wat U Jisu u don ryngkat bad ki ruh, ki sheptieng, ki khynñiuh, ki artatien ïa kata ka jingngeit ka jong ki. Kim peit sha ka jingkhraw ka jong U Jisu, lane kim peit sha ka jingkhraw, hynrei ki peit sha kata ka jingkhraw jong kita ki jingeh ha kata kaba ki ïakynduh. Bad kane keiñ kaei ba U Jisu u la ong, balei ba phi sheptieng? U la sneng tyngeh ïa ki, ong, balei ba phi sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? Ka ïaid ka jingsheptieng bad kata ka jingrit jong kata ka jingngeit. Bad hangne ngin ïa peit. Bad hadien kata U Jisu u la leh kumno? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba u la sneng keiñ ïa kata ka duriaw. U la sneng keiñ ïa kata ka lyer bad ïa kata ka duriaw, bad ka la long jai jai. Haleluya. Kine ki long ki artylli kiba ngi hap ban peit. Kaba kongsan, hap sneng nyngkong ïa kata ka jingartatien. La sneng nyngkong ïa kata ka jingbymngeit. Hap sneng nyngkong ïa kata ka jingsheptieng. Namar ba don jingsheptieng bad ka jingartatien bad ka jingkhynñiuh, ka kambah kan ym lah ban jia. Haleluya. Na kata ka daw ngi hap ban weng noh ïa kata ka jingsheptieng na ka jingmut pyrkhat jong ngi. Ngin weng noh ïa kata ka jingartatien. Ngin weng noh ïa kata ka jingbymngeit. Khnang ba ngin ïohi ban pyntreikam keiñ ïa ka jingngeit kaba don ha ka dohnud jong ngi. Kumba nga la ong ba kane ka jingsheptieng ka tap lut noh lane ka khñiot noh ïa ka jingngeit kaba don ha ka dohnud. Bad ka nang rit kane ka jingngeit ha ka dohnud. Namar lada khlem ka jingngeit ngin ym lah ban ïohi ïa ka kambah ka jong U Trai. Haleluya. Khlem ka jingngeit ngin ym lah ban ïohi ïa ka kambah ka jong U Trai. Na kata ka daw donkam ba kita ki jingtaplup jong ka jingsheptieng ïa ka jingngeit, kiba khñiot ïa ka jingngeit ha ka dohnud ka jong ngi, donkam ban weng, donkam ban pyllait noh, donkam ïa ka ban pyndkut noh, khnang ba kata ka jingngeit na ka dohnud ka jong ngi kan ïoh ban khraw bad ban ïohi ïa ka kambah. Dei hangta ka ngi pdiang ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jingim jong ngi, ha ka met ka jong ngi, bad ha ka jingdonkam ka jong ngi. Haleluya. Kata ka dei kaei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Te hangne ngin ïa peit, hangne kumno ba ngi lah ban jop ïa kata ka jingsheptieng. Nga la ïathuh ïa phi nangno ka jingsheptieng ka wan. Ka wan na ka jingmut, na ka jingsngew ka jong ngi. Bad kata ka pynsheptieng ïa ngi, bad ka khñiot noh ïa kata ka bor met ka jong ngi. Bad ka wanrah keiñ ba ngi lah ban sngewpang shuh shuh ha ka met ka jong ngi, namar ka don ka jingsheptieng. Hynrei kata ka jingngeit pat ka mih na ka dohnud jong ngi. Bad ka haba ngi khraw ka jingngeit, ngi ïohi ba kata ka bor ha ka met jong ngi ka nang khlaiñ ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa kino kino ki jingkynduh ha ka jingim ka jong ngi. Hangne ngin ïa peit ka bynta ba nyngkong kumno, artylli nga kwah ban wanrah stet hapdeng jong phi ne ka por. Kumno ba ngi lah ban jop ïa ka jingsheptieng. Ka bynta kaba nyngkong ka dei ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Kine ki synran ki ïohsngew ïa ka sur ka jong U Jisu, ki ong, "A, balei ba phi sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit?" Ki ïohsngew ïa ka sur ka jong U Jisu. Bad ha ka jingim jong ngi ngi hap ban sngewthuh. Haba ngi don hapdeng ka jingsheptieng jong ka jingim, ngi hap ban mareh sha ka sur ka jong U Blei. Ngi mareh sha ka ktien ka jong U Blei. Kata kan pynskhem ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, kata kan pynlong ïa ngi ba ngi lah ban jop noh ïa kata ka jingsheptieng kaba wan ha ka jingmut pyrkhat ka jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, to ngin ïa peit ha ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 41, bad ka dkhot kaba 10, bad ka dkhot kaba 13. Phi lah ban peit na ka screen ruh, kine ki nong, ïa ki la ai ïa ka dkhot, khublei shibun na bynta jong phi kiba peit ïa ban leh na bynta kane ka video. Peit na ka screen, ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10, bad ka dkhot kaba 13. Ka ong kumne: To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ki kti ka hok jong nga. Haleluia. Ong, wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Haba ngi ïaid lyngba them ka syrngiew ka jingïap, ngin ym dei ban sheptieng namar U Trai u ong ngan long ryngkat bad me. Haleluia. U ong ngan long ryngkat jong me, wat sngewma, wat nym sheptieng, namar nga long U Blei jong me. Kata ka long ka kular ka jong U Blei na ka ktien ka jong u. Na kata ka daw ngi dei ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei, ban buh ha kane ka jingngeit, ha ka dohnud ka jong ngi, ba kane ka jingngeit kan san. Bad ba kane ka jingsheptieng kan ym lah ban taplup ïa ka jingngeit ka jong ngi. Lane kata ka jingsheptieng kan ym lah ban khñiot ïa ka jingngeit kaba don ha ka dohnud jong ngi. Ngan pynshait bor ïa me, ong U Trai. Hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti ka hok ka jong nga. Haleluia. Bad ha ka dkhot kaba 13 u ong, namar ma nga U Trai U Blei jong me, ngan bat ïa ka kti kamon jong me, da kaba ong ha me, wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. Haleluia. Wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. Kaei ki jingeh kiba phi mad ha ka jingim ka jong phi? Lehse kan long ka la ka jingeh ïa ka jingpang ka jingshitom kaba phi mad da lade hi phi sngewthuh. Lane phi lah ban don ka jingsheptieng ïa ki khun ki kti ki jong phi kiba phi ïohi ba kam dei katkum ka mon jong U Blei. Lane phi lah ban sheptieng ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi. Lehse phi lah ban sngewthuh kaei kaba jia ïa ki khun hadien habud jong phi. Lane phi lah ban sheptieng ïa ka thma, lane ki nemsniew, lane ki jingïap them kiba ngi ïohi ha ka pyrthei, kiba ngi kynduh ha kine ki sngi, lane kino kino ki jingma ha ki jingïaid lynti ka jong phi. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, namar ma nga U Trai U Blei jong me, ngan bat ïa ka kti kamon jong me. Haleluia. U Trai un bat ïa ka kti kamon jong ngi. Ngin ym sheptieng haba ngi don ryngkat bad U Trai. Amen. Haleluia. Ai ki jingeh kin wan, ngim lah ban lait ïa ki jingeh. Ka jingkhih phalok ka dei ka jingbuh jong U Blei. U Blei u thaw ka sngi, U Blei u thaw ïa u bnai, u thaw ïa la ki jong ki jong, kata ka long natural, ki jingkhih phalok, ki waves, ki wan ban khih ka lyer ka beh ha la ki jong ki jong, hynrei kan ym lah ban tap lep ïa ka jingim jong phi. Amen. Haleluia. Kata ka dei ba ngi hap ban sngewthuh. Jisu u ïaid halor ka duriaw. Bad ma ngi ruh ba ngeit ha u ngi ïaid halor ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Haleluia. Ai kin jia katba jia, kino kino ki jingkynduh, hynrei ngi hap ban bat skhem ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynrung ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingngeit ka jong ngi. Bad ban rebuke lane ban ïaleh pyrshah ïa kata ka jingsheptieng. Wat ym sheptieng ïa ka mynta, wat ym sheptieng ïa ka lashai. Namar U Trai ba ngi ngeit u long U Trai ba don bor. Haleluia. U Blei ba im, U Blei uba ngi sngewthuh, uba ïohsngew ïa ki jingud ki jong ngi, ba ïohi ïa kiei kiba ngi mad. Haleluia. Na kata ngin ym sheptieng. Ba ong da kaba ong ha me wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. Haleluia. Pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong phi da ka ktien ka jong U Blei. Ai ka ktien U Blei kan rung ha ka dohnud ka jong phi, ha ka jingngeit ka jong phi. Dei hangta kein phi hap ban sngew phi lah ban ïaleh pyrshah ïa kino kino ki jingkynduh ha ka jingim ka jong phi. Isaïah 43 bad ka dkhot kaba 2 ka ong, Trai u ong kumne ïa u Israel, haba me leit lyngba ïa ki um, nga ngan long lem bad me. Amen. Bad haba lyngba ki wah kin ym tlep ïa me. Bad haba me ïaid lyngba ka ding kan ym ing. Lymne u thylliej ding kan ym jliah ïa me. Haleluya. Me ïaid lyngba, haba me ïaid lyngba ki um ngan long ryngkat lem bad me. Kynmaw kumno ba U Blei u la don ryngkat bad ki khun Israel. Haba ki ïaid lyngba ka duriaw basaw, ka duriaw basaw ka kat arliang. Amen. Haleluya. Ka wah Jordan ka kat arliang. Bad lyngba ki wah kin ym tlep ïa me, kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa me, namar me ba buh ka jingshaniah ha nga. Haba me ïaid lyngba ka ding, ngi kynmaw ïa u Shadrach, Meshach, Abednego. Haba la thep ha ka ding, hynrei ka ding kam lah ban ing. Haleluya. U Blei jong u Shadrach, Meshach, Abednego u long U Blei uba im. Bad u long U Blei jong nga bad jong phi. Haleluya. Kata ka dei ka jingngeit kaba ngi hap ban ngeit. Lymne ka thylliej ding kan ym lah ban jliah ïa me. Kane ka long kaba ngi hap ban pynskhem ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jeremiah u ong ha ka kitab ka jong u, ka lynnong kaba 31 bad ka dkhot kaba 35 ka ong kumne. Jeremiah 31 bad ka dkhot kaba 35 ka ong kumne. Kumne u ong U Trai uba ai ka sngi ban long ka jingshai mynsngi, bad ka rukom u bnai bad ki khlur ban long ka jingshai mynmiet. Uba kynroi ïa ka duriaw. Hi, ma u ba kynroi ïa ka duriaw. Namar la ki jong ki waves, lane ki air, ki trei la ka jong ka kam kaba ki trei. Kane ka long natural, ka dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Uba ka jingat phyllung jong ka kin kyrhuh. Hynrei U Trai ki paid u long ka kyrteng jong u. Haleluya. U Trai u long halor baroh. Ki um ki lah ban kyrhuh, ka duriaw ka lah ban khih phaloh, hynrei ngi kyntip ba ka kyrteng ka jong U Trai ka long halor ki kyrteng baroh. Amen. Haleluya. Na kata ka daw ngi hap ban peit sha ka kyrteng ka jong U Trai. Kino kino ki jingeh kiba ïakynduh, wat nym smit, wat nym sheptieng, hynrei U Trai un ïaleh na bynta jong phi. Ka Salm kaba 23 ka dkhot ba 4. U David u sngewthuh bha kum u nongap langbrot, hadien u kylla long u syiem. Kiei ki jingkynduh jong u kum u nongap langbrot. Ba u phla ïa kane ka dkhot ba 4 u ong, shisha la nga ïaid ruh ha ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad ma nga. U diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Haleluya. Ngi ïaid ha them ka syrngiew ka jingïap ha kane ka pyrthei. Ngi ïaid lyngba ki jingeh bad ki jingduh jingkyrmen. Ngi ïaid lyngba kita kiei kiei kiba sniew suda ha ka pyrthei. Hynrei ngi tip, ngin ym sheptieng, namar ngi, U Trai u don ryngkat bad ngi. Haleluya. U shanduh bad u diengduh jong u u long ma u, u long ka jingpyntngen ïa ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Ngi nangta daw ngi hap ban sngewthuh ba ka jingkyrmen jong ngi ka dei beit ha U Trai. Jia kaba jia ngin ym sheptieng. Ai kan wan kano kano ka jingkylla, ngi ïohi ka jingkylla suda, ngi ïohi kita kiei kiei kiba ngi ïohi kum ki thma lane ki nemsniew lane ki jingïap them kin bana. Hynrei ngi hap ba ngi shaniah ha ka kyrteng jong U Blei ba im. Kan ym jia kaei kaba sniew ïa ki khun ki jong u, namar U Trai u don ryngkat lem bad ki. Haleluya. Kumba la don ryngkat bad kine ki synran, bad u ïohi ki jingsheptieng jong ki, U Trai u la ïarap ïa ki, bad U Trai ruh un ïarap ïa ka jingim jong nga bad jong phi, khnang ba ngin ym ngap lane ngin shah tyllep ha kino kino ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw u Apostol Paul ruh u phla ïa kane ka jingphla ha ka jingshakri jong u, ha ka ministry ka jong u. Nga la ïaid lyngba ki jingshah pynshitom ban ïong. Nga la ïaid lyngba ki jingshah shah lynthem maw. Nga la ïaid lyngba kita ki jingpait lieng haba jylliew ka duriaw. Nga la ïaid lyngba kita ki jingma na kita ki nonglute, lane na kita ki mrad khlaw, lane na kita ki para jait kiba ïaleh pyrshah ïa nga namar ka jingtrei ka gospel. Nga la ïaid lyngba kita ki jingkyrduh, lane kita ki jingthngan, lane na kita ki briew kiba arsap, lane kita ki jingshit ki jingkhriat, lane kita ki lok kiba shet kylla. Hynrei nga sngewthuh ba ngan ym sheptieng, ngan ym khih ïa ka jingmut jong nga, ngan ym khih ïa ka jingngeit jong nga. Namar uta ba la khot ïa nga u long keiñ uba lah, uba don, uba lah ban pyndep ïa kaei ba ai ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong nga. Haleluya. Kata keiñ kaei kaba ngi shaniah ha une U Trai ba ngi ngeit. Na kata ka daw ka lah ban don ki jingïakynduh ha ka jingim, ngi lah ban ïaid lyngba ki jingshim pynshah pynshitom beiñ, ngi lah ban lah ki jingshah lynthem maw, lane kita ki jingeh ha ka jingngeit jong ngi ïa U Trai. Ngin ym phai dien ban bud ïa U Trai. Amen. Ngin ym ong ba dei tang kane ka jingeh ngan phai dien noh na U Trai. Kine ki jingïaleh kiba nga mad ngan phai dien na U Trai. Em. Lada ki wan sa katno katno ruh, hynrei ngi sngewthuh ba U Trai un ym ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Un ym ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi. Bun ki briew ha kine ki sngi ki duh thiah duh tem namar balei? Phi ïohi ïa kane ka pyrthei kaba don, ba ka long hapdeng ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Ki khun samla ki don hapdeng ka jingduh, balei ki don shibun ki jingkhih ha kine ki sngi? Namar ngi ïohi ïa kata ka jingduh. Ka lah ban hiar ha ka ïoh ka kot, ka lah ban hiar ha ka kam ka jam lane ka jingkyrduh kam. Hynrei ngi hap ban ïeng skhem ha une U Blei ba ngi ngeit. Amen. Ngin ïeng skhem ha une U Blei ba ngi ngeit, ba U Trai u tip na bynta jong ngi, na bynta ki khun jong u. Un ym pynshah thngan ïa phi. Amen. Un ym shah ïa phi ba phin ïaid hapdeng ka jinglyngkhuid, lane un ym shah ïa phi ba kata ka jingpang kan ïai bat ha ka jingim ka jong phi. Hynrei u tip namar ka jingpang kaba phi ïakynduh, u tip ki jingeh kiba phi mad. Namar U Trai un pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi lada phi skhem ïa ka jingngeit ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Pynkynmaw keiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba nga pule mynne na kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba 31 bad ka dkhot kaba 7, ka ong kumno. Moses u la ong ïa u Joshua, u ong, mynta U Trai un shim noh ïa nga bad ma me, men bteng ïa ka jingïaid lynti jong me ban pynpoi ïa kine ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Men ym dei ban sheptieng, men ym dei ban khynñiuh, hynrei to long ba khlaiñ bad ba shlur. Haleluya. Wat ha ki jingshakri ki jong ngi, ki challenges kin sa ïakynduh ha ki jingïaid lynti jong ngi, ha ki jingïalap ïa ka gospel, ha ki jingngeit ïa U Trai, bad ha ki jingshakri kiba pher, kin ïakynduh ki jingkynduh kiba bun. Hynrei kumba U Trai u la don ryngkat bad ïa u Moses, u la don ryngkat ïa u Joshua, un don ryngkat ruh bad ïa nga bad ïa phi ha kine ki sngi. Haleluya. U ong kumno, to long uba khlaiñ bad ba shlur, naba men leit ryngkat, naba men leit ryngkat bad une u paidlang ha kata ka ri kaba U Trai u la smai. Namar U Trai da lade hi un leit ha shuwa jong me. Amen. U Trai da lade hi un leit ha shuwa jong me, bad un ym ïehnoh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Wat sheptieng lymne wat khaweit. Haleluya. Ngim dei ban sheptieng, ngim dei ban khaweit, namar ba ngi shakri ïa U Blei ba khraw bor. Amen. Haleluya. Wat nym sheptieng ïa ki jingkyrduh, wat nym sheptieng ïa ki jingshah thngan, wat nym sheptieng ïa kita ki jingeh ha ka jingim. Sngewtynnat shisha ki jingphla jong i kong primary. Ha ki jingïaid lynti, u Soitan u wan ïa ka ban attack ïa ka ïing ka jong ki. Hynrei haba ki skhem ha ka jingngeit. Amen. Haba ki skhem ha ka jingngeit, um lah ban shong slem. Haleluya. U hap ban mih noh ïa kita ki jingduk, ki jingkyrduh jong u, hap ban rah noh ma u Soitan. ba U Trai, ki jingkyrkhu ba U Trai u la thmu ïa la ki khun ki jong u, u hap ban pynphai pat. Haleluya. La ïoh biang ïa ka kam ka jam ba la duh noh, kata ka dei ka jingphla. I Joyfully dei i para jong i, la duh ïa ka kam ha ki bnai kiba la dep. Hynrei hadien ka jingduwai, la duh shisha, la duh te kim ai shuh. Hynrei hadien ka jingduwai, kumno U Trai u ïalam. Bad kumno la phah ïa i, ngi la ïaleh hi kot kumba lah kumno ban ïarap ïa i. Da ka buit ka bor jong nga, bad kumjuh i apostol ruh, nga la ïalap ban ïalap ïakren ïa i. Hynrei ngi sngewthuh ba ka dei ka hok longtrai jong i ba in ïoh ïa ka kam kaba i la trei. Haleluya. Bad U Blei shisha u la plie biang sa shisien ban ong, kane ka dei ka kam jong phi khun, wat nym sheptieng. Soitan la wan ban pynduh, hynrei mynta wan biang. Shim kane ka kam, i la ïoh biang ïa ka kam kaba i la trei baroh shi katta. Haleluya. Kata kein ka dei ka kam ba ka U Trai. Wat nym sheptieng, wat nym khynñiuh. Ba phi ngeit ha U Trai, ngeit ha ka kular ka jong u, ngeit ha ka ktien ka jong u, phin ïohi ïa kawei ka kam ba hadien kawei pat. Haleluya. Kata ka dei kaei kaba ngi, na kata ka daw ka dei ngi ban shu ïeit beit ïa U Trai. Ka dei ïa ngi ban shu shaniah beit ha U Trai. Ka dei ïa ngi ïa ka ban pyndon burom beit ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ka dei ïa ngi kein ïa kaba ngin mane ïa U Trai, ba ngin shakri ïa U Trai, ba ngin ong, oh, ngam don daw ban sngewthait ïa une U Trai ba ngi shakri. Ngam don daw ba ngan thnum ïa une U Trai. Ngam don daw ïa kaba ngan leh tlot ha ka jinglong mynsiem jong nga. Namar une te uba nga shaniah, uba nga ngeit, uba nga kyrmen, u lah ban leh kiei kiei kiba khraw. Haleluya. Ïa ka jingpynim kaba ai mynta ha ka jingim jong phi, bad ïa ka jingkoit jingkhiah, bad kumjuh ruh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Na kata daw wat sheptieng lymne wat kawei. To ngeit phi ha U Trai da ka dohnud jong phi baroh. Haleluya. Kane ka long kaei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba ar, ka bynta kaba khatduh, kumno ba ngi lah ban jop ïa kata ka jingsheptieng kaba ngi wan ha ka jing, ngi la sngewthuh ïa ka ktien U Blei, ngi ïathuh ïa phi, nga tip ïa ka ktien U Blei. I Kong Ira ruh i sngewthuh ïa ka ktien U Blei. Teng teng ka wan pat kata ka jingsheptieng, ka thaplup. Ka thaplup ïa ka ktien U Blei. Dei ha kum kata ka por, ka por donkam kein ïa ka bor ka jong U Trai lyngba ki shakri ki jong u. Amen. Ban ïarap ha kum kata ka por. Hapdeng ka jingsngewtlot, hapdeng ka jingsngewlwai, donkam ka jingïarap lang ki shakri ki jong U Trai. Na kata ka daw, kane ka jingïadei lang para bangeit ka long kaba donkam haduh katta katta. Haleluya. Ka jingïaduwai para bangeit, ka jingai mynsiem para bangeit, ka jingkyrshan para bangeit. Na kata ka daw ka jinglong jan bad ki shakri U Trai ka long kaba donkam haduh katta katta. Teng teng ïa da lade phim sngewthuh shuh, phim don bor shuh ban duwai. Haba ka wan lynshop ka jingeh phim lah shuh ban duwai da lade ruh. Phi sngew haba ka jingteng teng ka jingduwai, ngam sngew kiew re wat tang ha ka rynïeng jong phi ruh. Dei ha kum kata ka por donkam ïa ki briew ki jong U Blei ba ki lah ban duwai bad ka bor ka jong U Trai kan hiar yn pyllait luid ïa ki na kata ka jingshah teh mraw jong kata ka jingsheptieng lane kita ki jingeh ha ka jingim. Haleluya. Bad hangne U Jisu u la wan kein, U Jisu u la sneng kein ïa kata ka jingat phyllung jong ka duriaw. U la sneng kein ïa kata ka duriaw ba kan ym lah ban ktah ïa ki synran. Haleluya. Nyngkong u sneng ïa ki, u kren da ka ktien ka jong u. Bad kaba ar, u sneng ïa kane ka duriaw, u sneng ïa kane ka jingat phyllung. Bad dei ka bor ka jong U Trai kein kaba lah ïa kaba ngi lah ban sngewthuh ba kine ki jingeh kin kynriah ha ka kyrteng ka jong U Trai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Baibl ka ïathuh ïa ngi, 2 Timothi ka lynnong banyngkong bad ka dkhot kaba 7 ka ong kumne: Namar U Blei um shym la ai ha ngi ïa ka mynsiem jong ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng kam dei na U Blei. Amen. Blei um ai ïa ngi ka mynsiem jong ka jingsheptieng, hynrei ka bor bad ka jingïeit bad ka jingleh adkar. Haleluya. Ka mut ka bor, ka jingïeit bad ka jingleh adkar. U Blei um ai ïa kata u mynsiem jong ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ka bunsien ka wan Soitan u wan ban pynsheptieng ban ktah ïa ka jingpyrkhat jong u briew. Bad ngi donkam kein ïa kata ka bor ka jong U Blei. Ha ka Salm kaba 34. Ha ka Salm kaba 34, bad ka dkhot kaba, ha ka dkhot kaba 4, u David u ong kumne. Nga la wad ïa U Trai ba u la phai ktien ïa nga, ba u la pyllait ïa nga na ka jingsheptieng jong nga baroh. Haleluia. O, nga la wad ïa U Trai. Nga la wad ïa ka bor ka jong U Trai. Dei tang ka bor ka jong U Trai kaba la pynpyllait ïa nga na kata ka jingsheptieng jong nga baroh. Ba U Trai u pynkynriah ïa kita ki jingïakynduh. U Trai u pynkynriah ïa kita ki jingeh ha ka jingim ka jong u. Bad ka long ka jingshisha ïa ngi ba dei da ka bor ka jong U Trai kaba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingsheptieng, ka bor ka jong U Trai ba lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngin ïohi ïa ka jingjop ka jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 6. Ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 6, bad ka dkhot kaba 34, la ïathuh ïa ngi shaphang une u Gideon. U Gideon u long uba sheptieng haduh katta katta. Bad haba U Blei u la khot ïa u ba un long ma u ban ïaleh pyrshah ïa kita ki nong Midian, ïa ki nong Midian. U Gideon u ong kumno, Trai me khot ïa nga, nga dei uba rit tam na ka ïing jong nga, na ka jait Manasseh, na ka kur ka jong nga, nga long uba duk tam. Kumno men khot ïa nga? Ngam lah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki nong Midian. Ngam lah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki nongshun kiba wan. Hynrei ngi ïohi, U Blei u la khot ïa u Gideon, u la ai ruh ïa kata ka bor da U Mynsiem jong u. Bad ha ka dkhot kaba 34 ka ong kumno, U Mynsiem U Trai u la wan ha u Gideon. Haleluia. U Mynsiem jong U Trai u la wan ha u Gideon. Bad kane ka ngi donkam ban pdiang ïa ka bor ka jong U Trai, ka ban wan shisha ha ka dohnud ka jong ngi, kaba ngin sngew shlur shisha ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh, ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun, ban ïaleh pyrshah ïa ki thma, kan pynshlur, kan pynskuin ha ka dohnud, ban wan ïaleh pyrshah ïa kita ki jingpang da ka bor ka jong U Trai. Haleluia. Haba wan ka bor ka jong U Trai ha u Gideon, u peit ïa kine ki nongshun ki long tang kum ki dkhiew. Haleluia. Ki jingeh ki lah ban wan ha ka jingim jong phi. Bad haba ka bor ka jong U Trai ka wan ha phi, kan wan kata ka jingsngew, kata ka jingsngew shlur kaba riewblei. Ba phin ïaleh pyrshah ïa u Soitan, ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun, ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh, ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingpang ki jingshitom. Bad hangta kein ka jingjop thma ka jong U Trai kan long ha phi. Haleluia. U Trai kein u ïaleh na bynta jong phi, haba phi buh ïa ka jingshaniah jong phi ha U Trai. Bad ka Baibl ka ïathuh ruh ha kajuh hi ka kitab jong ki Nongbishar. Kitab Nongbishar kaba 14. Nga sngewtynnat ïa kane ka dkhot ruh. Kitab Nongbishar ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 5 bad kaba 6, ngin ïa peit hangne. Ka ong kumne: Ynda kumta u Samson u la leit hiar bad u kpa bad ka kmie jong u sha Timnath. Ka la wan bad u la wan sha ki brisoh waiñ na Timnath. Te ha khmih u sing khynraw, mut u sing samla, u sing ba khlaiñ bor, u la kyrhuh pyrshah ïa u. Te u Mynsiem U Trai u la wan bor bha halor jong u, ba u la kad kumba kad ïa ki khun blang, te ym shym don ei ei ha ka kti jong u. Haleluia. Ha ka jingïaid lynti jong u ha kata ka brisoh waiñ, la wan u sing khynraw, u la kyrhuh ban bam shngiam ïa une u Samson, lane ban attack ïa une u Samson. Ka bor jong U Trai ka la hiar ha u Samson. Ba u la ïaid shakhmat ban ïaleh pyrshah ïa une u sing ba kyrhuh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka bor U Trai ka la hiar ïa une u Samson. U la kad ïa kata ka shyntur jong une u sing ba khynraw kumba kad ïa i khun blang. Haleluya. Kata keiñ ka dei ka bor ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Wan kino kino ki jingeh ha ka jingim jong phi. Kumba u Samson u kad ïa ka shyntur jong u sing ba kyrhuh, phin kad ruh ïa ka shyntur ka jong u Soitan ba kyrhuh ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Kane keiñ ka long ka ktien ka jong U Blei. Kane keiñ ka long ka bor ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Wat nym rit mynsiem, wat nym duh jingkyrmen. Blei ba ngi ngeit u long U Blei ba khraw bor, Blei jong ki kambah, Blei jong ki dak khyllah, ba U Blei ba im, ba u im shaduh ki bymjukut. Haleluya. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba nga wanrah sha phi ha kane ka step. Bad U Blei un da pynshait bor ïa ka jingim ka jong phi. Ba phin sngewthuh shisha, wat nym ai jaka ïa ka jingsheptieng, ïa ka jingartatien, ïa ka jingkhynñiuh ha ka jingim ka jong phi. Hynrei peit sha U Trai. Peit sha ka kambah ka jong U Trai. Peit sha ka ktien ka jong U Blei. Bad pdiang ïa ka bor ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ai kino kino ki jingkynduh, ki challenges ha ka jingim, kiba long kum ki jingat phyllung kiba ha ka pdeng jong ka duriaw. Hynrei kine baroh da ka kyrteng ka jong U Trai ngin ïaleh ban ïohi ka jingjop. Haleluya. Ba dei keiñ ba phin jop nyngkong ïa kata ka jingsheptieng kaba wan. Peit ïa kine ki jingeh kumba peit une u Samson ïa u sing ba kyrhuh kum i khun blang. Lah ban wan u Soitan kum u sing ba kyrhuh, u ïaid sharum shaneng, u kwah ïa, bad u da khmih thuh ïano ba un ïoh nguid tylli. Bad ïa uta keiñ phin ïaleh pyrshah, ong ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Kata keiñ phin ïaleh pyrshah, ong ka ktien ka jong U Blei. Da kaba phi kohnguh ïa lade ha U Trai. Peit sha ka bor ka jong U Trai. Wat nym peit sha ka jinglah ka jong phi. Hynrei peit sha ka bor ka jong U Trai. Ba U Trai keiñ u don ryngkat bad phi. U ong, ngan ym ïehnoh ïa phi. Ngan long ryngkat bad phi. Nga don ha syndah jong phi. Ngin ïa fight na bynta jong phi, ong U Trai. Namar phi buh ïa ka jingshaniah ïa nga. Bad ba U Trai un ïeng na bynta jong phi, uei keiñ u lah ban ïeng ïaleh pyrshah bad phi. Haleluya. Ai kin wan da kino kino ki jingïakynduh ha ka jingim jong phi. Hynrei wat nym sheptieng, ïeng skhem ha ka ktien ka jong U Blei. Bad pdiang ïa ka bor ka jong U Trai. U Trai un kyrkhu lyngba ka ktien ka jong u ha kane ka step. Bad ngin pynlong ka jingduwai ha kane ka por. Bad lada don mano mano ba donkam shisha ïa kata ka jing, phi la ïaid lyngba kine ki jingkynduh ha ka jingim ka jong phi. Phi la mad shisha ïa ki jingsheptieng, ki jingkhynñiuh bad kita ki jingartatien ha ka jingim ka jong phi. Lehse phi kum ki samla phi duh, phi don ïa kata ka jingduh jingkyrmen, phi peit ïa ka pyrthei kaba mynta. Phi ong, oh, ngan leh kumno? Nga la pyndep ïa ka kam ka jam ka jong nga. Nga la pyndep ïa ka jingpule jong nga. Hynrei ba nga peit mynta nga i ka pyrthei ka i shyrkhei, ym ïoh ka kam ka jam, hynrei kynmaw ban peit sha U Trai. Haleluya. Kynmaw ban peit sha U Trai, kam kynti ïa ka kambah ka jong U Trai. Peit sha ka kular ka jong U Trai. Ma u keiñ un ïaleh na bynta jong phi. Lehse phi don hapdeng ki jingpang ki jingshitom ha ka met jong phi. Phi sngewthuh teng teng phi rit mynsiem, teng teng phi duh jingkyrmen, phi duh thiah duh dem haba wan kane ka jingsheptieng. Bad hang mynta peit sha U Trai, peit sha ka ktien ka jong U Trai bad ka kular ka jong U Trai. Baibl ka ong ba U Jisu u ong ha ka shithi u Petros ba nyngkong 2:24 u ong, ba da ïamsnam ka jong u la pynkhiah ïa phi. Haleluya. Peit sha ka kambah ka jong U Trai, peit sha ka kular ka jong U Trai. Lane kino kino ki jingkynduh ha ka jingim kaba lehse da lade hi phi sngewthuh ïa kita ki jingeh bad ki jingkynduh ha ka jingïaid lynti jong phi. Hynrei pynskhem ïa ka jingngeit. Wat nym ai ba kata ka jingartatien kan tap lup ïa ka jingngeit. Hynrei ka jingngeit jong phi kan mih shabar, kan khraw ka jingngeit, bad kita ki jingartatien kin kynriah na phi, ki jingsheptieng kin kynriah, bad phi shu shim beit ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai. O raba shikera la manana mashande. U Blei ba ngi ngeit, U Blei ba ngi ngeit u long U Blei ba ngi lah ban leh ki kam ba. U Blei ba khraw bor, U Blei ba don bor, ba ym don kum une U Blei. U Blei ba im naduh bymjukut sha ki bymjukut. Ngim dei ban artatien ïa ka jingngeit jong ngi ha u. Ngim dei ban artatien ïa ka jingpynim. Ngim dei ban artatien ïa ka jingpynkhiah. Ngim dei ban artatien ïa ka kam ba. Ngim dei ban artatien ïa kino kino ki jingkynduh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngin peit sha ka ktien ka jong U Blei bad ban pdiang ïa ka bor ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Blei un da kyrkhu ha kane ka por. Hallelujah. Rala ba shatara la mana na ma shande. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Oh, rama shatara la mana na ma shande. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Trai ba ïeit jong nga. Ngi ïeng ko Trai ha ka kyrteng ka jong me ko Jisu. Kumba me la pyn, Trai ba ïeit jong nga. Trai Jisu ba ïeit jong nga. Trai ba ïeit jong nga, me la pynjai jai ïa ka jingatphyllung, ïa ka duriaw ko Trai ba ïeit jong nga. Trai Jisu ba ïeit jong nga. Men Trai men pynjai jai ruh ïa ki jingkynduh ha ka jingim ko Trai. Ki jingpang, ki jingshitom, ki jingeh ko Trai kiba mad, A Blei jong nga. Ha ki jingïaid lynti kum jong ngi, kumba ngi ïaid lynti ha ka duriaw ko Trai. Hynrei ngi sngewthuh ba me don ryngkat bad ngi, ba ngi don ryngkat bad ngi, ngi don ha ka lieng ka jong me ko Trai. Ngin ym sheptieng ko Trai. Bad Trai ma me men ïaleh na bynta jong ngi ko Jisu. Ngi pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi bad me, A Blei. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi buh ka jingkyrmen jong ngi ha me ko Trai. Bad tang ha me kein Jisu ba ïeit jong nga. Hallelujah. Oh, Rabba Shikara la mana na ma shande. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Oh, Rama Shandara la mana na ma shatara la ma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ngi ainguh ïa me ko Jisu ba me long U Blei jong ki kam ba ko Trai. Hallelujah, Jisu ba ïeit jong nga. Bad katba ngi dang don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai ha kane ka por, lada don mano mano ba donkam shisha ïa ka jingduwai, lehse phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, lane ka jingsheptieng jong ka jingïaid lynti jong phi, lane kano kano ki thma jong ka jingim, lane kino kano kiba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, sngewthuh da lade phim lah. Hynrei dei tang da ka bor ka jong U Trai phi lah ïa kaba phin rah ki kti jong phi, ngin duwai na bynta jong phi. Ba U Trai un kyrkhu, un pyllait luid ïa phi. Ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Hallelujah. Ngin ym pynslem, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Sngewbha wan ban shong shane shakhmat. Oh, Rabba Shan, wan ban wan shane shakhmat, ngin duwai na bynta jong phi. Oh, Rabba Shantara la mana na ma shande. Blessed be the name of the Lord. Kito kiba la rah ki kti wan shane shakhmat. Ngin duwai na bynta jong phi. Hallelujah. Lada dang don shuh shuh, hallelujah, phi don ha ka jingrit mynsiem, phi don hapdeng ki jingartatien jong ka jingim, phi don hapdeng jong ka jingïaleh jong ka jingim, peit sha U Trai ha kane ka step. Peit sha ka kam ba ka jong U Trai. Wat nym rit mynsiem, wat nym buh ka jingngeit jong phi ha ka jinglah ka jong phi. Hynrei peit sha ka jingkhraw ka jong U Trai. Hallelujah. Oh, Rabba Shan, lada dang don shuh, hallelujah, phi lah ban ïeng na ki jaka shong jong phi. Ngin duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Katba ngi dang don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ki jingïaleh ha ka jingim, kino kino ki jingkynduh ha ka jingim kaba da lade hi phi sngewthuh ba dei tang U Trai ba lah ban ïarap ïa phi. U Trai u lah ban ïarap ha ka jingim ka jong phi. Wan shane shakhmat, ngin duwai na bynta jong phi. Lada dang don shuh, phi lah ban ïeng na ki jaka shong jong phi. Wan sha ka jingdon ryngkat jong U Trai. Ban kyrpad i nongïalam jong ka jingrwai, ngin rwai ka sur kaba jai jai. Ha ka sur kaba jai jai, katba ki nangne ki dang wan shakhmat. Hallelujah. Oh, Rabba Shetera la mana na ma shande. Ria la la ba shandara la ma shatara la mana na ma shande. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Oh, ria la la ba siki ria la la mana na ma shande. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Wat la duriaw shlei bad ki kyrhuh, ngan ym tieng. Jinghun ha me ka bor nga shem da jingshaniah ha me. Wat la duriaw shlei bad ki kyrhuh, ngan ym tieng wat hapdeng eriong ba nga tip ba me long u syiem jong nga. Ngan ïeng skhem bad me, A Blei. When the oceans rise and thunders roars, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Oh, hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roars, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know his power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roars, and I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Wat la duriaw shlei bad ki kyrhuh, ngan ym tieng wat hapdeng eriong ba nga tip ba me long u syiem jong nga. Ngan ïeng skhem bad me, A Blei. Kdup ïa nga, O kdup ïa nga ha ki thapniang. O tap ïa nga da kti khraw bor jong me. Wat Ba la dur ïa u shlei bad ki kyrhung. Ngan ym tieng wat hapdeng eriong ba nga tip ba me long u syiem jong nga. Ngan ïeng skhem bad me, A Blei. Dohnud ka shem jinghun ha me. Ka bor nga shem da jingshaniah ha me. Wat la dur ïa u shlei bad ki kyrhung. Ngan ym tieng wat hapdeng eriong ba nga tip ba me long u syiem jong nga. Ngan ïeng skhem bad me, A Blei. Ngan ïeng skhem bad me, A Blei. Wat la dur ïa u shlei bad ki kyrhung. Ngan ym tieng wat hapdeng eriong ba nga tip ba me long u syiem jong nga. Ngan ïeng skhem bad me, A Blei. Ngan ïeng skhem bad me, A Blei. Ngin duwai namar i Eva Flora Shylla, iba don ïa kane ka jingsheptieng, ba don ka jingphohsniew kaba pynsheptieng ïa i, ba i don ha ka jingduna snam bad ka low BP. To ngin ban duwai. A Blei, nga duwai namar i Eva Flora Shylla, ba don ïa kane ka jingsheptieng, ko Trai, da ki jingphohsniew kiba wanrah ïa ki jingphohsniew ba ktah ïa ka jingmut pyrkhat jong i, lane kata ka jingduh thiah duh dem, lane ka jingsheptieng kaba wan ha i. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga kren ïa ka jingpynkhiah jong me ïa Eva Flora Shylla, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. Ba baroh ki jingsheptieng ki la wai noh. Bad ha kane ka khyllipmat nga kren ïa ka jingpyllait luid ka jong U Trai kan long ha ka met jong phi, ha ka jingmut pyrkhat jong phi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka kam ba kan jia ha ka jingim jong Eva Flora. Bad Trai, nga duwai ïa kane ka blood pressure kan long normal ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba ka hemoglobin content kan long normal. Trai, ka jingduna snam, A Blei, nga kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu kan long normal, A Blei jong nga. Me long Blei da shisha jong ki kam ba ban pynkhiah, ko Trai, ïa kita kiba ngeit bad ba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me. Ka jingpynkhiah kan long ha Eva Flora ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. Amen. To U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad nga aiti noh ïa kane ka por ha ïa